jantan jongai karena berjuang kepada cispa abuai kajingan kata kari baba kata kari baba kata kari baba kata kari baba aingan yo i da kajingan kata kari baba bahkan itu yang kari klau rishi domba jingpang yang rucari di jing skoban join kaki ai saban join kaki ai saban join kaki ai saban join kaki ai saban yang ku cari di jing skoban join kaki ai saban nasa'kan roh nasa'kan roh kunon ang maaf jing syan kaski dan matan mi kaski bakrau kajing jokal bari kajing jokal bari kajing jokal bari kajing jokal bari kekuatan ni kaski bakrau kajing jokal bari izin saubah bertelajar jing bang jongki ladu om don basah kajing saubah dan ya roji susu dan ya roji susu dan ya roji susu dan ya roji susu om don basah kajing saubah dan ya roji susu bensin baba ilayala Lenong ya lam bakra
daging ay dapur kacing lam yang hati jing dapur kacing hajan kam hajan ring trayangan benjan ku Jisu hamidon jindah akan dijombe ngasut kenjai ya dengan ini karena berjuang ke asbab rapue hajan kamajan ring trayangan benjan ku Jisu hamidon jindah akan dijombe ngasut kenjai ya dengan ini pada roh lembwai hajan kamajan saudara kawan manon jing aimu yus imban lejan dot lut kok jomna hot mencakapan tupen kuyaka puji sutusan hajan kamajan ring trayangan benjan ku Yesus hamidon jindah akan dijombe ngasut kenjai ya dengan ini pada roh lembwai hajan kam hajan ban long jong le ngan nai jing tala kapok sulam tre datang sababi kasarong batmo dan reno baro yu Jesu ban yo hajan kam hajan ring trayangan benjan ku Jesu hamidon jindah akan dijombe ngasut kenjai dengan ini pada roh lembwai hajan kamajan aduban posa kaburong uski deng bati ayong batsabong jutu wiring kamajan nanti iklemku hajan kamajan ring trayangan benjan ku Yesus hamidon jindah akan dijombe ngasut kenjai dengan ini hanya roh lembwai. Ublay na kapitang buram sungo. Amen.
Schwabin sedang ya kajing syekri kajong ing ke janmet kerpat bah i General Secretary jong ka Union in pensko hangi kinong isim benta kini jesang. Reverend Presiden, kini kalongka program jong kini kajing seng hak kini kepor. Nilayo ya kajing ruai penraham sim, hapok kajing ilam jong kat arang do asep ngi pastorit sinian. Bani alam ya kini kajing seng, Reverend D.S. Roy Mukti, belong Presiden jong ke Union. Nilayo ban pulih berduai nak tin kajong belai nak riboh asep ngi presbytery sinian, nak kitab berim imis napi ban roy makado kitab ko batmai imis wan biang por sengkeli bat nong duai nun san om sendor in lum ye gicing aingu bat ka por balum ye gicing aingu ni don kini ki art ligi kwaya na ka narlen nong ba pastorate union standing kwaya bat na ka khat arang do semi pastorate union standing kwaya nin yo ya ka address number 2 ka boong ki samla ki bapen pau ya kejing bahakor tam ukres wei Petros arkal nong dekat ke bakandai ban keren ya kene ka address Reverend PS Demung tengin don ka jing sam price ya kinong job ha ka singing competition ka bangilayo ban penlong menin dia ban sam ya kini ki price ya kini kinong job dimam san ki je sok tung bat na kumta ki memento syaki Georges na i advisor bat i presiden tengin yo ya kejing penbana ngidon kejing ai kublai keliang na ka society bat kabalang bat kumju na ka sinot union ban ai jirwai ai kublai na union nongklu mathan presbytery union ngidon kejing isang penkentang po kejing ilam jong i Reverend KS longhang belongkum u advisor kita kalong ke program jong kene kejing seng Ali nginya syakrilang yusim kisim bat utrai kitrai ubana u ngiyo ya kebor bada uru ngi kermen banang yai hakabor blain kerkhun yalam un pensyad bor yang iparo diang sobha sai sen syakane ke jiaseng ka bakat do jong kane ke sen ya kendo ka jongi kum ka sinot CE union hangne hanong ba merdon CE society ngila ya thai la ya jrem madon shibun ki khot ki delegates ki jongi ki bala kwa ru ban poino kapor ban lit phai sheliyeng henry ka jing e ya ka jing shikri yu blai ka penlong yangi banang yai up bad yai sa ban yo sakane ka weipat ka jing shikri ka de janmet bat kerpang ru ban sha skor bat ban skap ya ka kubor ka ktien ka jong blai lengba ka address ka baar ka bangin sayo lengba if store PS Timung diang subhai pip store da ka jing it da ka jing kemen bada ka jing sngongo namar ka jing long la kloi ka jong pi ban diang ye ka jing kerpat jong ka union ban long unong paria ya ka nek address ka bangidon bad ban wan ra ru ya ka kubor jong ka na ka benta jong ni bat ki para address baro ublen kerku ye pi undon lemren kat bat pi kat ba pidang ai ya ka jing ya teyes lok lengba kane ka subject ngin ye duai ko ken rat ngi wan hajan jong mi ban pen pau ke jing sngungu namar ka jing alam ke badan bor ka jong mi bat ka jing duai jong i kalong nang yalam yengi sah kane ka wei ka jing syakri ba ka jing syakri blai jong i baro kan da mi da ka jing shemen shem aka dok not bat ka jing shisha bakin da kiu sat akmat ka khat ka jing snai jong mi bakan long ka buram ningkong ye meu blai
bat ka jingker khu yang iki syakri ke berwet ke jongi yalam na ke basdang hadu ke bawai jong ke jing syakri ke jongi pediang ye ke bengu ke jingker pan leng ba ketang trai nu pen jongi uji su Christ ngingo idam ngi pan ngi kerpa dikini paro amen ngin petang ye ke jing syakri ke jongi hakene ke janmet daga bengin ye ruai lang ke jing ruai ke ba arspa khandai pusan naga kot jing ruai ke ba tmai bat ke ba khandai pun nyo naga kot jing ruai ke ba kamrem haden jogene ke jing ruai ki nong pen pule na ke kitab ke berem bat ke ba tmai kumju ru inong duai kin shim yala ke jong ke benta don hapodeng kiding martel uba bet bangan ken kor ya kamar perthai tementa i le se ban kham kor khublai kasgi bon pau hanga klemka barok lai kit khot ka ba arspa khandai pusan ngin yang lang menruai Tuan Shua bangin yo sngo na kitab kabathamai ngan pen yo sngo Shua na kitab kabarim bat kumjuru ha inong duai ka bangin laban syam syagi kitab u Isaya kal nong kabalai pupra ngan syam kad khat kabasau bat kabasan bat kumjuru na kitab u Exodus kal nong kabalai kad khat kaba khatlai khatsau ki kentien ki bidon haka ki ong kumni tila wan ka ktien utrai ha u Isaya ka ba ong khilej batu ong ha u hesakhaya kumni u ong utrai ublay u David ukpa jongme ngale yo sngo ya ka jing duai jongme ngale yo I ya ki umat jongme hakmi ngan pen kha haki sngi jongme sakhat san snam but Moses ulet hu ha ublay hakmi habangan wan syaki kun Israel but ngan ong haki ublay ki kpa jong phi ulopha ya nga phi but bakin keli ya nga ka e ka kerteng jong u ngan ong ayu haki
Bat ublay ulay tu hau Moses ngalong bangalong. Ula ong ru kumni men ong haki kun Israel ngalong ubala pa yang hapi kabarom shublay. Amen. Hadian bangila yok sngeu ya ka jungpuli na ka kitab ka berem mentapat ngan puli na ka kitab ka bathamai ka bapila banshem na ka shithi ka benungkong o Petros lenong ka baar dokhat ka ba khandai batba shipho kikentin ba ongkum de Henry mapi pilong ka kenja balajit ka jinglong lingdo baken jas em ka jait benreu bakhut upai lang badei e la ujong hi bapin de yo pen pau ya ka jingba kortam jong uta ubala khot ya phi na ka jingdum syakata ka jingshai bapla jong u ki ba meno ru kim long upai lang Henry menta ki long ken upai lang ublei ya ki ba om sham la isen a Henry menta la isen a ya ki na ka benta ka burom jong u amen. Togam tung ya sngeu ya kini ki atli benta naka testament ka berim bat naka testament utamai demintangin leit lang hakmat jong blai ba ka ching tuwai tung tuwai a blai bok pa u jong he melong utrai jong ki met utrai jong ki min sim jong he utrai jong ka balang bat ka si saiti hang ne bat utrai jong ka union hi barok away ni ai ngu ya me au blai hakane ka janmit jong kane ka sngi ka ba khatu e jong kane ka jing shakri hapdeng ki ji ne ki arpul tuli ki snam ka jing yai lenti ni le au man au blai hakaliang jong ka jing roi bat hakaliang jong ka jing kerku bat hap deng jong kini ki ar pun yo teli ki snem au blai ngila yar shakitem bat ngila keu shakitem bangila aru au blai ban yo i ya ka burom jong me ka ba me la pen pau au blai nadu ki si saiti ki pastorat ka presbytery ho oi hi ka union hi barok away namar kata au blai ngio i baka kli kakti chong me au blai ka baklain bor kabalai alam au blai leng baki nong kit kam ki jong i baro baki la au blai ya babtulun ya kane ka shalantem jong ka jing shakri namar kata au blai ni don hakane ka janmit jong kane ka jing shakri ka bakhatu e hakane ka janmit au blai namar kata ngi kirpat ya me bamen isnei ban don rengkat au blai bamen am pentli men pen suda au blai ya ki don hot bat ki men sim jongi au blai bat kum jo au blai awat sha yang i bangin mi tli nang ne ban ngi lech pai shala jongi si saiti bat ki yeng ki sem ki jongi ko kunra ngin mi rengkan bat ka bor ka jing yalam chong mun sim chong me ki kon chong me au blai to kin long ki kon ki ba me la pen sle dau mun sim u chong me bagi la ban yang hap deng chong ka ne ka jing e chong ka ne ka protei ka bangi im ki dikisngi kum unong ruai sam u ong ko trai do yang ya sha pe ki shipais im boneng hap deng ka jing ya sha ka jong pi ki kun samla pila ban pen i ya ki kam ha ka ne ka protei bagi wei ki la ban yo i ba ka protei ka la ban i tu ya pi bapi long shisha ki kun chong ublay namar kata au blay hakane ka janmit ka bangidon menta ngidon ro au blay naka benta chong kane ka por ka bakerdor bat ka por ka bakentang e haka ba melaun ra lembau syakri u bakerdor chong me ban kren ya kane ka address number 2 syapang ka jing ba bat ka jing koridor chong me ukris ingat ban kermen au blai leng bau syakri u jome
Ngin yo mat ya ka jing pen thamai ya ka jing im ka jing long jongi. Ngin yo mat ru au blei na kam ta ki sngi ki por dang sa ka jing im jongi. Ra yau syakri jong me hakam ra ka bahaneng. Pen som pen sle ya u ku trai. Baula ban bet ya walong sumai ka walong ka tin jong me. Baun hab haki jaka ki donut jongi ka balong kum ka deus bo. Ngila ban say ya ki sla ki sentiu bat ki so ki bi itenan. Nadu ar peu lai peu reu peu hadu chispa sya. Bahkan longka atiar nakabenta jongi iwei paiwei kum ki kun samla. Nakabenta banyada hakini ki buita bat ki jing shirkei jong ka prutei. Ni don ro au blei hakani ka si saiti bat ka balang hanung ba merdon. Ban metip kamba au blei ya ka jing pen bit ka jing pen biang jong ki kun bat ki rempei ki badonang ne. Ublei ubo e badu kenrei ke jing isnei. Kiai ki ba ki jing penlut pensep ki jong ki. Kin dalong shisha bakin yo mat ya ke jing kerku. Ya ke jing im bat ya ka long ying long sem jong ki. Au blei ya kene ka jan mit ngi don tang ki briu ki betngit bat ki bepom. Ni wan nak mat jong me au blei ni ap kmit mang. Ya ka kubor lang bau syakriu jong me. Toi isnei ban kerku yang ni au blei. Ban maap ru ya ki pop jengi ki biyu syam ki por barok ki jing im. Priang yang iku mengilong. Hapdeng hakerteng jimeu trai jengi bolong jisu ngi khot kerpat kine baro. Amen. In lum no ye ke jing aingu ke jongi ke bingin ai syakakam ke jong kenran. Bat kat bangi dang lom ye ke jing aingu ngin yo artli ki kwaya ka benengkong na kanar lein nong ba pastorate CE Union bat ka baar na ka khat ar ling do sepngi pastorate CE Union kine kin sobha banai ki jingruai jongki iwei hadini wei pat bat hadin balala ban lom ye ki jing aingu na skobha ban kerpat by Reverend D. Ingti in Skobha ban penkentang ye ki jing ai chungi. Men weng along umrau ubama renjan ki pop yang kiba manusia yang banwan pelan Men sim ka snow ling snow pisang namar ka pop hanga kakya mano ban weng ki pop na medjong na Day Jisu ubah pelat yang nagapo upen pai pat yang tau mensim
nakapon upen pai pat yanga dau mensim ukta jing im jong na Wacha soikan jing im jong pi unte ai ti hublei un penjem ka donut e Yesus ubah pelat yang nakapon upen pai pat yang dau mensim ukta jing im jong na upen long jing thao tum mai kum yang dukun sarong auya gayai don hamda kajing e jong ka birthday hadonut kala nang tre hadu paklet play laklet play haji somha ki lok birthday haji kuslai marway Sinpa kum syakri me upen ra yang nakupa makno na labakla dan makyang yanga nabi kupa nabi pakikang halangan inobaro tang na mayami banyo no kapala chong bangan lik no sha chai nam ni ngam shong shu hang ni pun chi lo pun chu per wa dang tak men dang ka snow pa ka ching men ba kum bu kwa ha ba la sang wan ki ching e Kila paroti ngan yen jon ben tan ngan le
Syakri meu kenrat yang aku pa mapno na labagla dan mapyang yanga nalalabi ko pa gigam talangan inobaro tang na maryami banyo yang aku pa Syaring syarum uyat marwe Hangnu kilong berteng Yalat kaying gustang din mau Ki umat ki jauh Ki syakri haying ipa Ki alim ki obamha Setang marwe, Timbik-timbik yang baro, ngawat kaum nam yong, dan yang jodoh dan lesya imau dan mak yang apa? Simpan Kum syakri meu kenrat Yang aku pa Mapno ngalabagla Omdan mapyang yaga Nandang nabi ko pa Gigam talangan inobaro Tang na maryami banyo yang aku pa Nghe đuổi cô blay cô ba chung ba beneng ngi ai ngu yeme nama ka jingi snake jang kat ku chume ki jingir ku jong me kun rat be ka magar ku jing em jing malak sngi ngi ai ngu yeme kun rat me ku yal jong ka snot sinyon ku chume padeng bon kelenti pade panya ki jing e kun rat be padeng ki arp nyot ligis nam ka kti ben bor ku chume ka karshan bor kun rat be pa kom ka snot sinyon kala lun ki kam apdeng jing klot ku jong ka kun rat be in rain ka jingir ku jong me inang la ban yai kun rat be bleng ai ngu i melang ba jong na kapor ke bordor ke prop kentang begidon ngi wan na kamat cuma kun ran ringkat kene jing aisha kam ke jong me na ka benta pun kraw ke burom ke kerteng jong me kun rat ba truai ke jing ai ke jong me ke jing ku jong me kelong ki ba kraw kun rat beng mla ban yo ki hede ke jing ai ke jing lang ba jong ba kelong ki ber e kun rat be ringi duai shmis nei ben shimti kun rat be Menes name de ku pengtang ki kun rat be hak baka hak no ko por bu snot kan pun kam kun rat kon long ka jingir ku ko kraw na gum tak teng ki jeme ngi dwai shme kun rat be na ka benta ti bra no sha kam ki jeme lang ba chen por to snei kun rat bin ker ku ki ikis ngi por musa ka jing im ki jing kun rat be ha bin la nyo ka met ka ko chup ki kam tam ki jing long men sim ki jing na gum tam shkri me kun rat be Tuai bapa nomor kau tuai shme, nang elami por baro kebasa jong jing em kecui, kan be ale jong kesnot kecumi kunat bi nak kapor shkapor. Isnei kini kon kerpan lam kerteng jong tuai benuk lim jing Jesus Christ ngeduai. Amen.
Bleshbon, nakabenta, kanerlin nong ba pastorate CE Union Standing Choir, bat ka khat arling do sepngi pastorate CE Union Standing Choir. Nakabenta kini ki jingruai, kiba sngau tenat, kiba pen melung, kiba ai ya ka jing palim siem, bat kiba donru ka kubor haki. Belum nang kerku yipi, unang aibor yipi, bapin ai ke jing syakri u, lengba, ke sap ke pong, ke bublay, ula ai yipi. To nang ya isyaprang, to nang ya penmlin, to nang penlong smart ya ladi, hagban ai ke jing syakri yau kenran, lengba ke sap ke bapidon, ublay, un kerku yipi. Ngin poin siya kabenta, kabin ngap bat ngin siya skor, iya ka address kabaar kabaong, kisamla kiba penpaw, iya ka jingbah kortam, ukrest, bala pensyong nung rim, na ka shiti kabenengkong Petros, kalenong kabaar, kadkhot kabakendai. Batla syanya iya ka nag-address kabaar, Hai Reverend P.S. Timung, ban Pharia ban ra, ia ke kubor jongka. Sajisen store ni pediang sungubha ia pi, bat ni airu kapor ke bekelut na ke benda jongpi, ban keren ia kena ke adres, bat ban airu ke kubor jongka hangi ngiduai, bau blay undon lem ringkat bat piun Krisyan ia pi, katba pi dan keren. Ya kena ke address. Kat baik store idang bu baik ya ke jing pen krek ke jong i ha ke jing mut jing perkhat. Ngini peteng ya ke jing syakri ke jong ngi. Da ke bangin ya shim bentalang ban ruai. Ke jing ruai ke ba arspa nriu pukundai. Ke jing ruai ke ba arspa nriu pukundai, arspa nyau punyau. Hadin jong ngene ke jing ruai. Ip store in shim. Ialah kejong kebenta. Lembat ngi try tolong mebala pen im. Pen long khoi, pen long sngur. Me ngin manes im. Kaba arspa andrup kundai. Ngin ya ruai, ini kecil ruai. Lembat ngi try tolong mebala Ip store DS Roy Mukti, iblong i Presiden jong ke Union, ibelam i kene gijing seng di jong i hakne ka
Jan Miet ki nong kit kam trong ka Synods Union hi Barok ki dekhot ki delegates ki propstor ki temen besan ki dekhot trong ka komiti balang ye phi ki long kimi ki long khpa ki parlok samla lamru bat ka balang hang ni nong ba maradon hakam nang kong e ngashim yek ne kapor ya kaban ai khuble ye phi haga kerteng ki trong trai nong pen im chongi u Jesus Christ khuble shibun pastor nak banta ka jing priang sngo bha ka trong phi anga bat kum ju ru ya ka jing penyo ka trong phi hangai ka ne kapor ban shim bat ban kren halor ka nek address number 2 ka ba ka Synods Union ka labu nak banta chongi haga ne ka snem ngapen pauru ya ka jing sngo ka bakrau ya ka nomination committee jong ka union bat ya ka union hi bro ka wai ka blas sngo dei ya ka ban penyo hangai ka ne ka banta ban sam ya ka ktien ka jong blai lengba ka ne ka address ka ba ar ngapen pau ya ka jing sngo ru yo blai o bla penyo hangai ka met ka bakot ka bakhia bangala e ka ban ya don rengkat ha ka ne ka jing ya sang union ka ba ar phu nyo ka ne ka snam ban sha skor ru ya ka ktien ka jong blai na do ka miet tho ding menen menta ka sngi barok shi sngi bat ha ka ne ka por pat o blai penyo hangai ka ne ka lan bagan sam ya ka ne ka ktien ka jong u lengba ka ne ka address ngadon ka jing kerman na markata bo blai hu nya lam ngi iwai pa iwai kat bangi dang song hang ne ban sha skor ya ka e ka u don ya ka ban kren ban ken mau ha pedeng jong ngi lengba ka ne ka address ublay unya lam ngi ngin pentali lagi jong ki donot ki jong ngin pin sa skor ya ka e ba ublay udon ya ka ban kren shuai ngin ya phai sa ka bentan ka ktien ka jong blay to ngin lai khamat jong u ha ki jing duai kok pa jong ngiu ba peneng ngiwan hajan jong me ha ka ne ka jan mien kum ne kum mangilong ki bro ki ba pom ki betengin ki ba pen sngo si ye me ha ki por barok lang bagi ktien ki bangi keren ki kam ki bangi le ki jing mut ki jing perkhat ki jong ni ringi ai ngu pat ye me ablai na mar me mem thau yang ni me tem bangi long tang ki briong bat me khot ingi na ko we ka por sa ko we pan bangi nuan hajan jong me bangin sa skor ka ktien ki jong me bat bangi yo pan ye ki jing kelapa mot ka batamai ida duai na mar ka ta ablai ha bangi shong hang ni ye ka ban sa skor ye ka ne ka ktien ki jong me lang ba ka ne ka address number 2 ngida duai me menda isnai ya ka ban yerap ingi bagin la ablai ban sngo thu ya ki jing jiliu bat ki jing mayan jong ka ktien ki jong me ki jing hikai gi badon haka ba ki ta ablai kin long ki jing kerku ha ki jing long ki jing em ki jong ngi ka ba man la ka sngi nang ya lam ablai ka ne ka por bat ka kenta me tip bangi long ki bru ki bidun na ha ki jing mat ki jing perkhan pensyai yerap bagin la ablai ban sngo thu bat ban pediang ya ka ktien ki jong me nang ya lam ka por ka badang sa kumjuru ki jing em barok ngi shania hame mendamap iki pop ki babon na bahaga kerteng uji sungipan amen ya kene ka address ka bengi don ha kene janmiet la pensyong nong rem ya ka na ka shiti ka benengkong jong Petros kalenong ka baar ka dekhot ka bakhandai ka shiti ka benengkong jong Petros kalenong ka baar ka dekhot ka bakhandai ki ktien ki bedon haka ki ong kumne Hendrai ma pi long ka kenja balajian ka jinglong lengdo ba kenja siem ka jat benriu ba khoj upat lang ba dei e lau jong hi ba phin da yo pen pau ye ki jing ba kor tam jong utaw bala khot ye phi na ka jing dum sha ka ta ka jing shai ba phla jong u kani ka shithi ka jong u apostol Petrus ka benengkong la tho ya ka Syakita ki jiu ki bangi khot ye ki ktien grek ki diaspora jiu ka umat ki jiu ki bala sapriang hakleng ka Asia Minor bat ki deiru ki Kristen ki benengkong ki bala yokmat ya kita ki jingsha penshitom ki jing e na ka benta ka jinget ka bamaki ki don kine ki banget kumbang ong Kimdon tang hakawai ke jaka, kidon hakeleng saudong ke Asia Minor, but ki yakendo ye ki jing e ki bakrau ki challenges mo ki immense challenges. Hakata ka jinget ka batmai ka baki ki don hakata ka por. And the primary purpose la ne ka daw pedeng ka primary purpose jong ne ki shithi
kabau Petros ulah tho syagini ki diaspora Jew kadai ban penslur bat ban ai men siam yakini ki Kristen ka jingkhot yaki bakin yang scam ha kata ke jenget ke bamaki ki don watlah pedeng ki jing ki babun ki baki ki yakendo u Petros na markata habangi ngipule kini ka benta na do kalenong ka benengkong ngiyoi ba u address lane u tho ya kan dia ka city ke jong u sha kita ki sok snong jong ka jing penwir sok snong jong ka jing penwir la tho ya ka tian khasi hak takorkom bat habangi ngipule ka tian pareng ki ong ki elect exiles ki breu ki balajit mo ki belas pensapriang ki breu ki balajit do blai bat ki ba donru ha ki jaka ki ba per ko per kadai ka jing pen ken mau ya kata ka identity ka jing pen ken mau ya kata ka jing long ka jing itu ka ba maki ki don ha utrai jong yu Jesus Christ bat ka jing kermen ka baki ki dai ka ban bu ha u ha pedeng kita ki ibaro ki ba maki ki kendo kane ka shithi na markata kalong ka baruspa it is rich with teachings on how to live out the Christian faith in a hostile world. Kadai ka jingkhot, kadai ka jing pen kan mau, kadai ka jing pen slur. Ya ki Kristen ha ka tu ka por bakin em ha ka ai. Bakin em da ka jing slur. Ha ka ta ka jinget ka baki ki don ha ka perthai ka bom pediang yaki. Habangi poipat sa kandia ka bentai ya ka bala pensong nong rem ya kandia ka address. Kalau nong ka baar ka khot ka bakhandai, hang neng yo I ya ka ta ka powerful and life-changing declaration of the identity and purpose. No, ngilap ya kata ka ngiya kendo ya kata ka jingkhot ya kita ki breu bakin leyo bakin penpau ya kata ka identity bat ya kata ka purpose ka jong ki banget habaki don hasla jong kane ka perthai o Petros hang ne open kan mau ya kita ki nongbot ki jong trai jong Jesus Christ that regardless of their circumstances what la ki ya kendo ya kino ki jing ya kendo ha ki jing em ka jong ki dai ki breu ki bakumno ki dai ki breu ki ba obleu legien ki dai ki breu ki ba obleu legien chosen people a royal priesthood ki bakenjaleng do a holy nation kata ka riga bakhod ma ki judge benreu ka bakhod and God's special position kita ki breu ki ba oblaihi ulajiet bat ula penkerpang kane ka dekhot na markata kam batai la ne kam describe tang ya kata ka jinglong handai ka khotru ya ki bakin leyo bakin penpau ya kata ka jinglong ka ba maki ki don syaki weipat kin penpau ya kata ka jinglong ka baki don syaki weipat kam tam na ka benta kita ke bedang syu sedang ha ke jinglong ke jinget ke jongki ngatharai ka dei ka purpose jong ka synod union ha ba ka jiet dia kena address na ka benta jong pi ki kon samalai des an address namar kata ka daw ngan exclude ya lede ban ngan address ya kene ka jingkran ke jong ngasya pi kamut banga ngabiang lut na dong hadong tang ba namar ba ka dei ka address kam dei ka subject mo dengan address I will address my sermon towards you ngan address ya kene jengkran ke jonga shapi kinong sngap ke jong ngbat ngatharai ke kata baka nomination committee ka don habaka bu ya kene address number 2 hagne ke janmet ka bakhot ya phi ki samla jong ke union bapin let phai nang ni bat bapin pen pauru ya kata ke jing bahakor tam ke jong kres ka baphi philai oma if you do not do that la dangim la ya ka ban le ya kata ondang ngilat phai ke jing don ke jong ngi hang ne laimet lai sngi kan long ka balik nai ngin laj pai na markata rengkat bat ki jing hikai ki bengingin yo na connect address ka bengidon ha connect janmet one of the deepest desire mo kata ka way na ki jing kwa ka ki breu ki don ha ki sngi ki bamenta kalong it is a desire for significance ka jing kwa ka jongi ba ki breu kin ithu yangi ba ki breu kin tip yangi hadu kat no ngi long ki bedon kam mo ngi kwa ba ki breu kin no tay jo ba ero tay de long kamar ko ai ba ki breu kin itho ngi bengi dai ki ai bagi long ki breu ki bedon kam mo ngi long ki breu ki bedon kam baro ana pedeng jongi ke kwa ba kata ke jing long ke jing em ke jongi that our life matters mo ba ki breu ba ki kendo yang ngi jing long ke jing em ke jongi bangi don ai ban ai syak em lang ke salang bangi wanra ai ke jing kela bangi don ka purpose lan ke jing temu ha bangi don hasla jong kan ne ka prathai bat kan ne ke jing kwa ke jongi ya kan ne ka meaning
hak jeng im ke jongi ke paman la kesngi ka penlong yangi bangin don ki choices lane ki ke bangin ngile hak jeng long ke jeng im ke jongi ke paman la kesngi. Some of us we seek our significance in our careers. Mong ikwa abaki bro ki itu ingi lang baka kam ke bangin terai. Bagi habang ngingi kendo ibrang uni do doktor, uni do engineer, uni do kontraktor, uni do han. Dere, we want to be known by what? By our career. Ngi ko abi brokin itu ingi. Lang baki kam ke bengingi don, ki kam ke bengingi tereng. Ngi ko aro baki brokin itu ingi through our relationships. Uni do kon kita. Uni do kurim kata. Kanira ka kurim uta. Right? Through our relationship. We want people to know us through our relationship. We want to know people through our material wealth. Ngi ko abi bro kini to ingi lang baga spa ka po. Hab chamte. Ha chlong gini te kini sepi. Jobe air kini te. Like we want people to know us through material wealth. Lang ba kijing don kijing em kijong ni. Or our social status. Lang ba kata ka position. Ka kerdan ka bengingi don. Ha ke imlang ka salang. Don let's say kum kikmi kikparu mo. Ni don kikmi kikpahang ni. Ki bakwa ban yo ya kata ka significance ha kijing long kijing im jong kilang baki kun la arbihi man doktor te push how kon ban long doktor namar kata kan penserong namar nang chua la arbihi te you want your significance through your children mo ngi kwa leng baki kun ki ti kijong ni bar ha kijing kwa jong kimi ki kma ka kum kata teng ka bu jeng ki kun kim la ban shimi ki ta ki career choice ki bedai namar balai happen hun ya lagi jong kimi ki pangamut ban ong bakata ka long ka babakala. But sometimes, teng kala ban yalam ngi ban le ya ka bom day. Kani ke jing kwa ke jong significance. The search for significance is not wrong. Kam day ka babakala, anray teng kani ka wan ra pat hangi ya ke jing ngau diaw mensim. Habang imla ban yo ke bangi kwa. Mo ka wan ra hangi ke jing ngau diaw mensim. Namar bangi pensyong nong rim yiki ke baro haki ke bekin capartai. Ka kam ka pamangabat mo pingi terai. Sisian ka singikan kot ngin hap syong tan. Mo kadur ka babhabriu ka bangingi don. Sisian ka singikan ring stibat kan temen no. Kadalen ka pipi don. Pila ban long kinong ruai ki babet ngila ban long kinong tok kana ki babet. A time will come when we are irrelevant. Ki berukin engi. Son her kom krentang bala kamandai gitu gistai. It will end. Kan poi ka por ka bakin ke barok kin kot. Kijing don, kijing em, kijong ngikin pot. Mau ka kitian ka jong oblay ka ongkom no. Ka spa ka bangingi don. Sisian ka sini ka kenyang bat ka sarang. Kan bamdu no. Iya ka. Ringa don pat. Ka kubuar ka babahaya. Ka ban pen kan mau hapadeng jongi. Hagani ka janmin. True lasting significance doesn't come from these passing things. Ka jing itu. Ka identity ka bayay ne. Kamuan na kini ka baro ki bakin capartay. Kawan na ka jing yaday ka jong ngapat ka jong pi. Batu belai. Kawan nak kejeng yedai kejong ngabat kejong pi. Batu belai ubalak hot yengi. Syaka ke bakam kerau. Ban ya ke bakan ke pertai kalak ban ai. Ka significance. Lan dia kata kejeng don kam. Ka bangingi yo hau try jong yu Jesus Christ. Kam long tang ka bejeliu. Handre ka long ru ka bomla ya ka ban penki. Kan dia ka hot yang ngabat di pi namar kata bangin ya perkat dia kan address ka baar. Ka ba penken mau bet ka bakot yengi. Ki kun samla no ki bapen pau ya ki jeng bakor tam ke jong Chris ha ke jeng im ke jong ki ka baman la kesni habangi ngilas ngotho ya kata ka dor ka bangingi don ha kata ke jengkot ke jong belai yangi ha ke jeng jet ke jong u ha ke jeng it ke jong u kan penkela kan transform the way we live mo kumnongi im ya ke jeng im ke jong i ka baman la kesni kum ki samla namar kata ka identity ka pipi don how try jong yu Jesus Christ ka dai ban ai happy ya ka purpose jong ka jeng im ka jong pi ba pin la ya ka ban im ya ka jeng im ka jong pi om da ka ba pen syong nong rim ha ki ki ba kan ja pertai ki bakan ja pertai ka khot ye pi namar kata ba pin le yu ba pin pen pau ya kan de ka jeng ba ka ba pi la yo mat lang ba try jong yu Jesus Christ da ka ba pi long ka nuksa hagajing it ke jong u hagajing ai ke jong u bat hagajing shisha ka bangi nglayo i hagajing long ke jing im ke jong u ka baman la kesngi habangin pet na markata ai ke address ngakwa ai ka ban yalam jing mut yengi haki lai teli ki benta bengela ai ban ngau thu ye ke address kamba ka baneng kong shwa bengela ya ka ban pen pau ya ke jing bha ke jong Chris hagajing im ke jong ni
Kabaningkong kabangiday banle kalong understanding our identity in Christ. Kadon kam yang bangin le ayo bangin sngow tho ya kata ka identity kabangingi don how try jongi u Jesus Christ. Hakane ka perthai kabangingi imenta kibabon na pedang kun samla wat mangi kiblasan ru. Ya kendo ya kata kawai ke jeng ka baki ong ka kitian pareng ka identity crisis. Ka identity crisis. Ngelayo sngow ya kata na do kesengi belakaran pli ke tim bat lang baki jeng kran ni barok sengi kene kesengi ru ya kata ke jeng long shisha. Jong kata ka identity crisis ka bengi ya kendo hakini kesengi ke bamenta bat kene ka identity crisis ke jeng bomla ya ka ban sngow tho ya lade ke jeng bomla ya ka ban itho ya lade ka pressure lane ka ai hangi kita ka pressure mo ka penbor yangi bangin leyo bangin conform lane bangin pen penrung ya lade ban penne ya lade ha ki jeng kuwa jong ke imlang ke salang karukom sngow tho ke jong ye ke success ya ke jeng job kumno ngi sngow tho ya ke jeng bahabriyo kumno ngi sngow tho ya ka popularity kumno ngi sngow tho ya ka ya kita barok ngi sngow tho kumno dak bagi ngi pensyong nong rem ya ka ke bag society ka bagi ngi don ke imlang ke salang ka bagi ngi don ka kren sa pang kita ki barok. With the rise of social media, mo bat kejeng don jong kini social media kini sengi ke pamenta. Kila ablong ki Facebook, ki Instagram, ki Twitter. Mo kita ki comparison lane ki jeng kwa ban itu ya lede ban penpau ya lede sak ki waipan ka kamjur. Kamlong ha ki por ki pamensua. Ngi measure ya ka popularity ki jongi ki jeng bahabriyo ki jongi ki jeng internet ki riam ki bet ki jongi ki babon na pedang ki kon samla. Ha kini ki sengi ki pamenta mo ngilek kumno ngipet. Ki likes, kat not telingi yo. Comments kat not teliki wan. Kat nongut ki followers ngidon. Instagram ka pa IPM. Lengba kan dia ka post ka pa PPO. You get 5 new followers. Dai. Teng pila asngo style pa yala ding. Sa kira na gini la post sa social media. La page mdon nong like. Hapon ani is on nga mano ani tong. Bu nong nga kani edit ngan sok kendit. Kendit pencai pi. I filter pi la baburu la bun likes la ngap biang. So that's how we try to fit in. We create a fake identity about ourselves and we tend to believe it to be real. Mo ngisnai kita identity ka ban pengat sa social media, pat kata ke jing tibet ke jongi ban tok ya la de ban syukur ya de hado bangi ngete bangi bahabriyo. Dai rama. Haba ma ajid danu dari nang bet ba ma hagdor ka bladep edit. That's how we live. We have an identity crisis. We do not know who we are. Ngimtip ngimit ho ya la de bangi ngidai ki ai. Nginget ya ka ka bangi kwa ban pen syaki waipan. Hakapor ka bakum kata. Kadon kata ka fundamental question, ka existential question, ka jingkeli, ka mangabat mangi ngidai ka ban kali nengkong yala de shimet. Who am I? Who are you? Pidayu ngadayu ngadai ka Unless we can answer that question, lada mangabat mapingim la ban jubab ya kata ka jingkeli kalong ka ba bangin sngow tho yalade. Kalong ka bangin sngow tho yalade. Who am I? Ngaday nga define yalade kumno. Hato nga define yalade lang baka kam ka bangangadon, lang baka yeng ka sem ka bangangawan, lang baka kita ki academic excellence ka jonga, ka jing start ka jonga, ka jing yaday ka jonga, ka jing kadur ka dar ka bangangadon, ka spa ka pau ka bangangadon. Kumno nga define yalade. Ni kumno ngi define yalade, kumno society ka define ya ke jing long ke jing ke jongi ka baman la kesngi. Kan ka jing kwa ke jongi ka this crisis of identity mo kan ka jing ka problem jong ka identity ka bengingi don teng ka wanra hangi kata ke jing sngow marway. Ke jing sngow marway. Ke jing bom sngow tikna ya ki ai. Bat kata ke jing bom suk jong ka mensiam. Kini ki wan balay na marbangi pensyong nong rem yak identity ke jongi haki ki belong external. Haki ki bawan nabar. But kita kibawan nabar, they are constantly changing. Kikala na kaway kasngi siya kaway pan. Kimlong gibane. The only thing that is constant is change. Ngiyong kakitian parang day. Kabomju kala ka day tang kajing kala. Ibaro ki kala. Ladang ipensyong nong rim. Ya katak identity kajong iha ki kenja partay. Kini kin kala. Kajing job kajong kajing rem kajong ki relationship kajong ki social media post ki jongi kembang ong kilaban kala. Bat kata teng kakta ya ka jing long ka jing ka jongi ka baman lakas ni.
We constantly chase for approval and validation. Mo ngi kuwa ba kibro gino. Tay pida biang pi. Os on rokom keren pi. Ngi kuwa ay kita ki bokum kita mo ki validation, ki jeng pen scam. Ya ki ay baro ki bengi ngilale. But I want you to know one truth. Nga kuwa ay ngi bengin tip ya kawai ki jeng sisah kan ki janmet. No matter how hard we try, we can never truly feel secure. Ngila ban persang, ngila ban don ki kerdan ki degree. Ngila ban don ke jeng nang ke jeng stat. Ngila ban don ke dur ke dar ke bebit ke babiang. Perkat hi map hi maroi. Hato kata ai pi ke jeng hun. Kam ai ke jeng hun ke bekum kata. Ndrai kan ne ke bentan ke ketien ke jong blai kan ne ke team. Kapan kan mau yang ngawat ya pi. Bangi dai gi ai. Bangi dai ki beriau ki belajet ki jong blai. That's where your identity should be. Hang tagan ka identity ki jong pi ke dai bandan. Pi dai gi. Pi dai ki beriau ki ba oblai ula jet kerpang. Kata ke dai ki identity ki jong pi. Nang ta de pi dai ki ai de. Mdai tang kita belajet kerpang. Pi long ke jinglong lengdo ba kerpang. Ki baken jas im. Ke jat benriu ke bakhun. Upat lang badai lau jong hi. That's who you are. Kata ke dai ke ba ma pi long. Kum ki kun ki jong ka union. Yen pet ye ka ni ka wei hadian ka wei pan. You are a chosen people. Pidai ki brie ke ba oblai lajian. Ka identity ka benengkong ka ba mangabat no pingi don how try jong yu Jesus Christ kalong lajian. Lajian yang i da oblai. Ka bomot ba oblai lajian ingi da ki jing it ke jong u. Da ki jing isnai ke jong u. O itu yang ngabat ye pi da ka kerteng. Yo le sen aduk ba piwan aduk ka singi Friday hang ne pimla ya ka ban sngotu ya kata. Mano ba jiat ye pi ban wan sene. Ka pastorate, ka presbytery, ka synod, ubelai. Udah ubelai bejit DP. Udah ubelai bejit DP pindon hang ni. Bapin syakri yo ukum ka synod si union. You are special. La jiat DP dah ubelai. Hato kan dia kejeng jiat ke jong ubelai kambe selane om pensyong nong rem ye ka kejeng start ke jong pi. Mo ki bawan union hang ni pidon adu ki profesor ki doktor pidon adu kena ubdang puleh. Pidon ki nong rep pidon ki kontraktor. So is it based on your achievement? No. On base ha kejeng la ke jong pi. On base ha kejeng start ke jong pi. Andrai ha kejeng it but kejeng IA ke jong belai. On base ru ha ka popularity ke jong pi. Ha kejeng paunam ke jong pi. Bon na pleng jong pi don na pleng jong pi ke bom itu yang ha. Himana ke bom. Oh je tu pastor tu mong la no. Tip pi. Ha hi. Ngaba tip ngaba pi. Tang bau belai ditip uang pi. Belai ditip uang. Utah so bekerja pi. Utah so bayalam pi ni. You are chosen. Lajiat dah. Mo kata ka pi daya ka ban kan mau. Nang ta de om jiat dia pi. Namar ba pi long ki ba beriu. Barok ba berulun in namar kata ketien parang kum no angka. Beauty lies in the eyes of the beholder. Daer pi ban sngap ba beru rai pi. Ngabro son bang daer ma. Ha son ngong. Kini ki woi bes on lut hiki. Ha. Hato bleu jiat ingi halor ki jeng ba beriu ki jong ni. Ujiat ingi namar balai. Namar bau it. Namar balai. Namar ki jeng IA ke jong o. Mo, it is not based on something external. Empan song nong rim hagi ai ki besabar. Handrai la jet ingi da ka da ka ka mon ke jong belai. Kadai ka mon ke jong belai ka peniuk hanga badi pi kene ka lat pengindon hang ni. Ya ka ban syakri u. Bat ka ne ka jeng jet ke jong belai ka pen kan mau yang nga bad ya pi that we are valued and loved simply because he has chosen us. Mdon syuk da ki wei pat ki daw. Ubelai jet yang nga badi pi. Namar balai, namar bau it yang ni. We don't need to try to fit in. Kam don kam yang ngabad ipi bengin persang ban fit in. Hakata ko pertai ko bengin don. Dai ma dai rama. Kan nongon da pedeng jong pi chadik green tea pi. Sangat pi pang green tea. Ha? Green tea apa bedeng? Ong ki bakam sangat tea di chitom hi pen baktang oba. Jela. Namar ki bang jok bedik green tea pi men mit te kam sapi ke klen pi. We try to fit in. Did jubor lau kerenti krip kamat hi. Because why? Because we want to fit in. You don't need to do that. I don't mean to be healthy is not right. Don't come ban yo agijing kot gijing kia, but not to an extent that you should sacrifice something so much. Ban le ege ba pipim ko wa. Mo gijing long gijing im gijong i kalong kumta. Tang ban fit in. Tang ban ya biang lang bat ki parlok. Mano la pedeng jong pi kita gi baki ong kaktian parang social drinker. Ki bedik kiat teng. Mano sa ke bakhen kita, habe elang bagi lok New Year Christmas te habdit hi. Mo
Habdi hi perporte. You try to fit in. No, you don't need to be. Dan kamre namar ublain la debjit ubah happy. Who do you want to impress? Ya no pikwa ban pen impress. Mo dan kam show namar balai namar ublay ula JDP. You don't need an approval of this world. Pim don kam ya kajeng pentikena. Ya kajeng pensisha kajeng kibriu. Because in God's eyes, you are already accepted. Ladep ban pediang ya pi. Da kata kajeng it ke babam cukun kajeng ublay. Nang tade kabar ka ong yingi kumno, you are a royal priesthood. Ka kenjaling do baken jasim. Ka kenjaling ka jinglong ling do baken jasim. Pidei ki ay, pidei ki kiling do ki jong ublay. Kiling do ki jong ublay la ay hapi ya kata ka privileged position. Ka kam ka bak koridor. Mo ka jaka ka ba pipidan. Pidei ki ay, pidei ki lingdo ki jong ublay. Haka testament ka berim, habang ngingi pulis pangkin ki lingdo kidei ki ay. Kidei ki mediator, kidei ki nong yakran, kinong ra, kinong kran, hapeneng ublay, bat ki beriu. Kidei ki ba ayru, ya ki jing kinya, bat ya ki jing duway. Kata ublay ujet yupi, bapin long ki ay, bapin long ki lingdo ki jong ublay. You are the priest. Pidei ki ay, pidei ki lingdo ki jong ublay. How Chris, mo, la penyo hangi kene ka role. Bangin long kita ki lingdo ki bukan just ki jong beling don ka direct access show Jesus Christ. Ngila ban let show Jesus. Shimet marway and who is he? He is the ultimate high priest. Uday ulingdo ubakraw tam la penyesriam yo Jesus bat Melkisedek mo kitab keberem. Lakhot yang abad ya pi bingin long kita ki lingdo bingin don ka access ka direct show belay. Lakhot EP namar kata, this means that you are not just someone who is forgiven or redeemed, but you are invited into God's presence and to have a unique role in His kingdom. Syam lakhot yang abad EP, syam la penyo hangi yakat katak identity, bangin long kita ke lengdok ke jong ulay tang bangin sengau tu balamap bat la penim yangi, henrengi donro ya kene kamram ban le ayo, bangin le ay na kabenta kaburom pat kahima. Kejong belai lakhot ingin namar kata bangin le ayu bangin syakriyo belai. Not from a place of inferiority, but as someone who is part of the royal family. Ngimday benong, day bangaci nang hingama, bangaci tip hingama. To percang la ke percanga, day re ki konsim hoba pi, ki konsim. You should not have an inferiority complex. Day re pi benong bangan long ayu, pi de ki kono belai. Pidei ki lengdo ki baken jasim. Nang ta de kabalai pat ko ngupno, you are a holy nation. Mo pidei ki ay, pidei ke judge benriu ko bakhot. Ka judge benriu ko bakhot. Ka identity ke jong pi, ka identity ke jong i kum ka union ka long bangilong ki ay. Ki judge benriu ki bakhot. Kamot bangilong ki buru ki ba perfect, ki ba janai lut na dong hadong. Andrei kamot pat ba ublay ula jet bat ula khot yangi na ka benta ka kam ka bakerpang ke jong u. Kene ka kentin holy lane khot ka kran chapang ka jinglong kerpang chapang ka jinglong per ka jongi na kibreu jong kane ka prathai ha ka prathai handrai jong kane ka prathai kum ki nong bot ki jong trai jong Jesus Christ namar kata ka jing ka jongi ka man la kasngi ka dai ban pen i ya kita ka jinglong ki jong ublay ya kata ka jingit ka jong ublay ha kata ka rukom ka baki way la dakin yo i pi kin yo i but kin yo tip bama pi pilong ki khon ki jong blay. You don't have to fit into society mold of success kumbanga ong handre ngidai ban kin mau ya ka identity ka ba ublay ula khot yangi bangin im kat kum ka jingkwa ka jong u ka basaw pat ka bangang ko ai ban kin mau hang nia ka pon ka ban kong ka long pidai ki ai upat lang badai la ujong hi God's special possession. Pat lang ki jong ublay. Kane kadai ka jing pen mau. Kadai ki jing pen mau ka jong ublay. Yakin ki kon Israel. Kumjuru yang abad yapi. That we are not just one of many, but we are deeply loved and cherished by God. Ngimlong iway na pedeng kita ki babon. Ngimlong iway na pedeng ki babon. Mo kadon ki jing iperang. Ngimday benyo la dia ngangalong uway na pedeng ki babon em. Marway shimet ngilong ki ba koridor hakamat ublay. Marway, shimet, ngilong ke koridor hakamat ublay. Kumbanga ong, hagani ke pertai, mo ki brio ke BM hagani ke pertai, hagani ke sngi ke bamenta, ki kuai ke affirmation, ki kuai ke jeng pen scam, ki kuai ke brio ke yaro, ki lang baki kam ke baki ki le. Lang baki accomplishment ke jongki.
Mo handrai kan kini ki ketien ki jong Petrus kapen kan mau yang ni. Bagi kita ki iki ibaro kim don jeng mon. Namar ba ublay ula id lepa yang ni. Meno blay id yang ni. Ketien ki jong blay kapen kan mau bat kong menbangi long ki nong pop. Ublay id yang apa dia pi menbangi long ki bro ki pop. Our word is not up for negotiation based on our performance. Mo kador ka bangingi don. Kam syong nong rim. Om syam la pen syong nong rem ka hak ki bangingin le la ne hak ki baki breu ki ong handre ka syong nong rem namar balai namar bangi dei ka judge benreu ki bekerpang ki ba ublai hi ula jet bat kata kadai ban ai hanga bat hapi ya kata identity ka permanent unshakable identity ka banek junom ka bom la syu pan ki ngin poi pat sa ka benta ka paar habangi don pat dia kene identity ke jongi how try jongi Jesus Christ kane pat ka khot yangi bangin bangin penpau ya kata identity ke jongi ke jeng itho mo kum ki khon ki jong blai ha ke jeng long ke jeng ke jongi ka baman lakasni ondang ilas ngotho ya kene ke ibaro ya kene identity ke ngingi don how Jesus Christ bangi long kita ki breu ki balajiat ki kenjaling do baken jas ka jat benreu ka bakhot bat upat lang badai lau jong he kata kan pen kelalut ya ki baro it changes everything kadai ban pen kelalut ya ki baro kadon kam yang ni namar kata ban ya ka bangin sngoutho ya kata ke jeng koridor jong kine ki sautli ki ba u Petros open kan mau ya ki kon Israel bat kum juru yang i ka khot yang i ka ai hangi ka bor bangin yang scam ha kata jinget ka bangin don wat la hapdeng kita ki societal pressures la ne ki jingele ki bangin ya kendo ha ki jinglong ki jingim ki jongi kum ki samla ka penlat lot yang i kan de ka jing sngoutho ya ka identity ki jongi how Jesus Christ ka penlat lot yang i bangin le ayo bangin ngap bat sha score ya ki jingkhot ka jong balai da ka jing tip ka baskem kaba ulapan biang yangi ulapan bit ulapan biang yangi ulapan jana yangi na kabenta kakam ke jong and most importantly it helps us to live lives that display the goodness of Christ kam tam ka yarap yangi bangin ya ke jeng ke jongi ban pen pau ya ke jeng bha ke jong utrai jongi Jesus Christ but ya katangin la ya ka da ka bangin ya kata ka jingle ke jongi ya kata da ka bangingin le kumno ba phinde yo ban pen pau ya ki jing bha kor tam jong utaw bla khot ya pi na ka jing dum sha kata ka jing shai ba phla jong hakane ka de khot namar kata habangi pule habangi ngila don how Chris habangi ngila tip ya la ka jong ka identity ka jongi ha it is a call to action ka de ka jing khot pat yangi bangin le dai shu bangin song klik ti om syam la shu jet ya pi om syam la shu penlong ye pi ki bakhot ka jat benreu ka janai ka bakhot lane kita ki treasured possession ki jong blai for your own benefit om syam la khat yanga bat ye pi bangin long ki khon ki jong blai na ka benta ki jing mentoi ki jongi ka simet handrai la khat ingi na ka benta ban le ayu that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. This is where the challenge comes in. Mo kadai ke jing khot ke jong blai phin le ayu ba phin pen pau ya ke te ki jing phak kortam ki jong utta obla khot ye phi na ke jing dum sha ka ta ke jing shai ba phla jong ka ne ka khubor ke jong Petrus namar kata kam dei tang ka privilege privilege jong ni ka mangingi don how try jong Jesus Christ ndai ka don ro bat ka responsibility ka jingkit khli ka bawan rengkat bat kata ka privilege kata ka identity ka mangingin don how try jong Jesus Christ it is not just to make you feel good or give you a sense of security yo la se don na pring jong ki bas ngau bang mo shoot ngau bang bangi dai ki Kristen shoot ngau bang bangi dai ki nong roi kwaya shoot ngau bang bangi dai ki delegate synod mo ne ki don kata ka sense of security ki jing ngau scam ya la de handrai ka dai ban pen kla ya ka jing long ka jing ke jong nga ka jong pi ka man la ka sngi ba kum no ngi dai ban pen pau ya kata ka ya ka buram ka jong ya ka jing bha ka jong ha kata ka perthai ka ba mangi ngiem your identity is not just something you carry it is something you live out your identity is not something you carry
it is something you left out. Ka identity ka jong pi ka hau try jong Jesus Christ kam de ka pi pin syok ket ya la de drai ba pi pin im ya ka ha ka jing long ka jing im ka jong pi ka ba man lak sngi. Knowing Christ is not enough. Ban tip you try jong Jesus Christ kam long ka ba biang. Going to church is not enough. Tang ban let jing isang kam biang. Pule Bible kam biang. Even saying all the right things is not enough. Ban kren ye ke barok ke badai kataro kam biang. Lada ke jinglong ke jing im ke jongi ke baman la ke sngi kampen bagi don ke jingkela ha ke dok not ke jongi bon na pedeng jongi wat mangau pastor ro wat mangi ki balong ki nong yalam ro ki ba bon na pedeng jongi ngibet ban keren ban ye tho serman ngibet ban roa ngilat jing iseng mo ngilat jing iseng tang ba ke jinglong ke jing im ke jongi ke baman la ke sngi kam ya dai dor bat kamon ke jong oblai ngi bishar ya ki wei mo ngi wat daw ya ki wei ki wei kim yo i ya ke jing it ke jong trai jong Jesus Christ leng ba jong i ha ka sngi ublai ke bal adem ngalet ye bani thu khana ha ka lum silong presbytery ke don ko wei ke jing ruai ka la bende ke balang malki le ne laban na pedeng kita ki ruai ka choir ha jing iseng ha ka jing ha ka kin ha ka dekot ka ban kong ke jing ruai ke keren syapang kini ki bru ke badon ha yeng mane ki mo opet ye ki tei mo ki bru ki bapop ki bom juwan jing iseng ki bakum ne kum tai ha ka chorus ka dekot ka arpat ka ong oh kita iti kilat jing eseng tang baban yaki dang kambha mangi ki kran pat ki brun na surok ka chorus pat ka ong wat bishar we live in such a world mo biig bela ni la jing manes ngap hok hai bun rmal dang jong pi sang bang hai ngat ngap nga ha ngat ngap nga mo ha bejo ong ai ha kam ko blen tei ba pangau pastor be chispa nang jing ai ngo ba piu kontraktor chispa ma dere ngap biang hai dere Kita ke belabar dong ke. Semai ting beli jen mana ke semai hing ting berwai ke. Ha bejo dit biri di cilang he. Daire. Kum taong? Ha ba kum ta? Do you live your identity? Ki beriu ki yo i ke jengkela. Kim yo i. Mo hanga ba kum ta selong happy ba kum ta he. Ta ka daw kan dik address ong kam jenjar. Daire ban ngobang. Daire ban ngobang mo. Ka kam jenjar mo. Ta ka khot ingi bangin lay it is a call to action. Kadai ke jeng khot ingi bangin le ai. Bangin le ai. Ngimla syuk ban syong klik ti. Pule Bible kembang ong dungai ruai le kat papiman kambiang kata. Lemda ke jeng long ke jeng im ke jong pi ke paman la ke sngi kampen i ke jeng kala. Kane ke bentak ong lak hot ipin na ke jeng dum sya ke jeng syai. Lak hot pi na ke jeng dum sya ke jeng syai, and that light should be evident in every aspect of your life. Dai ban yu i kata ke jeng syai. Haka wei pa ka wei ka bentna chong ke jeng em ke jong pi la ban long ki kam ki ba pi le ki tien ki ba ki kren ki choices ki ba pi shem ha jeng long ke jeng em ke jong pi ko man la ka si the way you treat people habangi ya kendo ya ki breu kum nongi kren kum nongi khana kum nongi burom mo hatongi burom lang ki baro da ke jeng it da ka jeng sngosen ne ki buru ki bakam burom i ki ba burom ri ki benyo buru i ki benyo buru ri mo ladang ngilong kumta ngimla ban khot ya lade bagi long kita ki breu ki balayok mat ya ki jing bah ki jong blei u Petros namar kata hang ne pun kan mau badwong bangi dei ban le yu ngi dei ban pen pau ya kata ki jing bah kortam ka bangi nglayok mat leng ba oblei. This is not just about singing kumbang ong kam dei pang bangin ruai lene bangin yadho khana bangin pulai ka ktian ke chong blai andre bangin pen i ya kata ke jing bha ke chong u hak jing long ke jing em ke chong i man la kasi. We have to proclaim God's greatness, his transformation and his love to everyone we encounter. Ngi dei ban pen pau ya kata ke jing krau ke chong blai ya ke jing kla ka bangin yo mat ka ban siam ke chong i shimet bat ya kata ke jing it ka bangin layok mat leng ba jong u bangin yo ya ka ban ai ya ka shaki wei pat. It is a daily proclamation kadai ka bangin le man la ka sngi om tang ha ka sngi blai na ka benda jong pi kum ki khon jong ka union ki parlok samla ki bedang ren. Your life should be different. Ka jinglong ki jing im ka jong pi ka man la ka sngi de ban ya per na ki wei pat pi dei ban long scam ha ka jinget ka jong pi ha ba ki wei ki khot ye pi ban compromise. Pedai ban long kita ki bru ki ban jet ya ke jing bha ya ke jing le bha ban ya ke jing penhir keput hagane ke pertai ke mengingi don hagane ki sngi ki bamenta ka mamot ba pin le integrity mo ba pin le ai da ka hok over shortcuts mo ngahikai ha college bat ki babon ki khna hagane ki sngi bamenta ki bon ki no hikai college ru ki badon hang ni bon pedeng jong pi pedai ki khna school, and most of you are not
you do not have this integrity. Pim long syuk ki bro ki bedon kan integrity. Ke jing lek janai ke iki ibarat. Balai nga ongom ta. Pa assignment chat GPT. Pa assignment chat GPT. Ma? Kendit capang do subjektif ne. Chat GPT dalam pentolot kan adu introduction adu conclusion. And do you think hato pila aban ong yalade ba pi pidegi khon ki jong balai? Ba pidegi khon ki jong balai ki blateri sitom yalade. Daire. See, you might think these are small things, but that's where. Mo day hang ta bo blay yo ay gaban jat singi. Ngapen kan mau yene na kaway ka Porsche kaway pat habang ngakaran ngay thong ano. Bangabat bo pi hani de der ginong dikyat, der ginong Punjab bro. Der ki baklim. Bam sap tela ban hani hatay ga onga. Mo te hadu jok la bukai tang benta di ide poyer e. Poi bi hadu jok tu bukai ba makot tu. Pukai ng babalang, pukai batu kulom hapok skor. Penpai rang sker gelok krens niu. Pukai ng ta sepoi hadu jok. Haba champi hanga hadin delengok pi menok. Mo kumta. Ha kata ke digi jenglong ke jong ni. Mo we compromise on small things. Bai kato le la le. Dan le RP kumta da kumno. Ubelai da ongro kumta. Ubelai da ongro kumta. La even ong. La even compromise. Kata ke digi jengkot. So as young people hagi ni gisngi ba menta. Ka bangin penyep her. Ya kita ki banget ki jong ubelai. Bat ki bomngan. Bat ki bomngan. Kadon kami ingin namar kata bangin long honest ngin long ki brio ki besisha. Bangin don ke jeng snow ka jeng isen ki waipan. Compassion over indifference. Ka compassion ke jeng isen ki waipan. Ka nongod apa yang jong ngilong ki brio ki bokumta. Ka nongod jong apa yang jong haman lagi senong ki tawngi don ki brio ki bedok ki bisitom ki bekerdo. Ki mad ki jeng ki jeng ele. Kum ka society, kum ka pastorate, kum ka presbytery, kum ka union. Habaci hakan kita kum nole isen hi ima. Oh, long rukom labun ginong krong mentate ang Dere? Labun ginong krong mentate. Larlot si ay. See, we do not have this compassion anymore. Erlot kan digijing skolsen ay. We are indifferent. La chupule. Hapupule ba chapan jabro accident. Syabat bor. We are indifferent. Sngau JJRE. Lalong melen. We do not have this compassion anymore. Can you still call yourself to be children of God? Hatong idang la ban khot yela de bagi dang penpau ya kata jing bha ka jong kres syaki waipan ngim la sho. It means standing for the truth of the gospel even when it's not popular. Ka khot ipi ba pinyang scam na ka banta ka ni ka gospel ka jong kres ba ki wai kim ko ya ka ban sngap ya ka. Showing the love of Christ to those who may never appreciate it. Le ya ka jing penpau ya ka jing et ka jong kres what hakita ki bom ko lane ki bom nang ya ka ban appreciate lane ban yaro ya kata. Kadon kam ingin namar kata bangin bangin penpau. Ya kata ke jing bakor ke jong utrai jong i Jesu Kristus kadai ben long ka lifestyle ke jong i. Kadai ben long ka jing ke jong i ka baman la kesni. The truth is people are watching you. Ka jing sisa ka long ba ki brio ki pet ki kemi ki bishari phi. Ki bishari nga ki parlok ki jong phi ki bishari phi. Mo ki classmates ki jong phi ki bishari phi. Ki para ka phi ya trelang ki bishari phi ki bahayeng hasam ki family members ki jong phi ki bishari phi even strangers on social media ki bishari phi mo ka ega ba phi post ka ega ba phi bo ki babon mo ki breu ki parlok pastor ki we ki ong nga dai pastor ha ka babam ta kham tip hi bo phi ban hai ite si dile tip ki namar ha ba ma ki social media chong ngade la leibam daire tinggi bisar iwe ong nga kata jing bisar ka long besniu mo kadai ngilong kumta dai ngi bisar iwe pat la ka long ka babahana ka besniu. So people are watching you and what do they see? Kaegi yo hato ki yo bangi ngilong kita ki bro ki biok mat ya ki jing bakor ka jong kadon kam yingi na markata bangin ya kan ki jing ka jong dak bangin ngoto ya ka identity ka bangin don how kres bakam long tang na ka benta ka benefit ka jong tang na ka benta ka jing mentoy ka jong simet andrai na ka benta ka jing mentoy jong kita ki brio ki bangin ya kendo ha ka jing ka jong ka paman la kasi ya kan ka point ka baar nga kwa ay ka man ay kini ki challenge lightly padang jong abat jong pi. Will you live with integrity when it's hard? Hato pi kloy ban da ka jing sisha habak kata ka ba da ka jing sisha kalong ka ba ka baar nang ta will you stand firm in your faith even when everyone around you is compromising? Hato pinyang scam hata ka jinget ka ba mapipidon habak ki way baro ki bedon bat pi ki compromise rane ki ya pen ya kata ka jinget ki jongki bat ki way pan ki jat jinget.
Will you choose kindness over bitterness, love over hate, truth over lies, humility over pride? Hato pinjit ya kajing long ya kajing it kampalat ban ya kajing isi ya kajing shisha ban ya kajing talk ya kajing sngorit ban ya kajing serong. Your actions, your words, your decisions. Kadai ki kam ki ba phile, ki tien ki ba ki kren, ki decision ki ba phi phishim, ki ban ya thu ya ka prathai ba phi dei ki ai. Ba phi dei ki ai. Ka benta ka ba lai bat ka ba khaddo. The impact of displaying the goodness of Christ. Kador lane ka ai ka bangingiyo, da ka bangingi pen pau ya kata ka jing bahakor ka jong Chris, ha ka jing im ka jongi ka ba man lakas ngi. Habangingi im ya kajing im kejongi ke paman lakasngi da ka bangingi ngauto ya ka identity ka bangingi don how try jing Jesus Christ, it changes everything. Kapan kelalun ya ki ai baro bat piwan raru ya kata kajing kela om tang ya lade hendra ya kata ka perthai ya kata ka imlang ka salang ka ba pi don Jesus Christ ha ka gospel ka nyong Matias kala nong ka besan ka khot ka saw do ka khandre open kan mau yang i badu ong pi long ka jing shai jong ka perthai no pi long ka jing shai jong ka perthai ya kata ka nong ba kalau bu halor ulum om la ya ka ban buri ya ka bat om judon ru ki bru ki bele yu ki betang ya ka syarak bat ki babu ya ka hapo andre ki penyang ya ka halor ka ding penyang syarak bahkan la ban ay ya ki jing shai ya kita barok ki bedon ha kata ka yeng namar kata piru to pen shai ki jing shai ki jong pi shaki wepat bakin yo i ki kambab ha ki jong pi bat bakin yo ru ya ka ban pendon burom ya ukpa jong pi ubah beneng you are the light of the world pi dei ki jing shai jong ka prathai ngi dei ban sngo thu ya kata ka jing em ka jong ni namar kata ka dei ban long stand out ki bereu ki dei ban yo i ngi habaka don ka snong halor ulum la se ban buri ya ka mla la chi lupa pi la do la luti mo haba ma pi ka te ka lum la chai lut la kalan la reban buri ya kalum ya kata ka nongba ka be halor ulum. It is impossible to ignore. Mla ban le bom yo i. And that's who you are when you are the light of the world. Habaki breu ki yo i yo pi. Lada pi long shisha kita ki jing shai. Jong gane ka perthai la are chi buri ki jing long ka baba. Kan pau ki breu kin yo i. Ki breu kin yo i. Kat no kan long ka bas ngau tenan. Kat no kan long ka bas ngau yo bor. Pala baro na pedeng jongi ke badon hakane ke sinat union ka arpo hunyo ngin embrace lanengin pediang kelut men sem dak donot bar ka men sem baro ya kane ka identity ka bangin don how try jongi Jesus Christ but bangin aila dia ka bakan syai bakan pau prathai ondangin let pai nang ne imagine the difference that you can bring in your own school motor ya jing kala ka pipila ban ora ki school ki jongpi haki college ki jongpi haki jakatre ki jongpi haki paramarjan ki jongpi haki yeng ki sem ki jongpi lada nang ne pin let pai but pin pau ya kene ki jing ba ka jong utrai jongi u Jesus Christ when others look at you they should see something different habaki bre ki pet ya pi ki dai ban yo iya ka ka ba pher ba ka dai ban penlong ya ki bakin keli ka ka ba penlong ya pi ba pin kala hadu kat ne haba pi wan nanong ba merdan hi ka banut ban challenge ya la de kumta balal ni ngan lewan de habalai poi ngatai chair lot ki ngachi tipnit ubru ba thamai ki jing long ki ba thamai ki jing mut ki jing perkhat ki ba thamai mo hakani ki perthai ka bakat kan ni mo na do meneng yo sngow ki jing ruai na barok ki choir ki kran sepang ki jing ki bagi kon samla ki yo man ka restlessness ki jing sngow kenja ki jing bom yo kam ki jing bom yo jap namar balai kita ki long ki jing shisha ngamut ban ong kim long ki jing shisha namar balai namar ba ngi long restless ngi pensyong nong rim yala de haki ki bakan jabrti kwa palat la ki jing la chung hi la arka ban long kumta ladangin let pai nang ni mo ngi long kita ki brug ba pensyong nong rim ye ki baro ha ki jing ha utrai jung Jesus Christ kan pen pau ya kata ki jing long ka betmai ka bangi ngidon that is your opportunity kata ka diga kabuk siar ka baw blay la penyo yang abat ya pi bangin le ayo bangin declare bangin penpau ya kata ka jing baha ka jong u ha ka jing long ka jing im ka jong ni ka baman lakasni kata ka jing le ka jong pi ka nuksa ka baha ka pi pidan ka la ban long ka la ban long ka jing ai men siam ya ka weipat bakin wat yaw kres kan nungut na pedeng jong abat jong pi kum ki samla jong ka union ka baki wei ki lawan sau Jesus Christ leng ba jong ni
kabaki wei ki wan shau Jesus Christ leng ba jong gi ngalai thu e gane ha ki por ki bla let no ngani thu biang e ka de da jing sarong mo de da jing sarong rei tang kum ka jing ai jing mut kum ka jing pen kan mau yang gi bagadon kam yang gi bangin le ye ki ki baret na ka benta ublai adon ka por ka bangang adon ha sning ha ka por ha college dan ngayo ai ka phone call ha ka por man mien na wei upara jong uparlok jong au to parlok jong au de fada na den ti itai para jong itai parlok I phone yang ama I ong yang ai ong ba ai ong udon uni ubriu na Mumbai udon kam jakasa kadon kata ka bangi ong ka travelers nest hang tei hadiwan gade ka resort ti ondang la phone itai try jong travelers nest ide I deng jong ang ong I deng eu bru sepi udon kam jakasa man tamit nang lat na yong em don jakashu haduk la shai man step sendan kala de ka por nyo pra ba jaman mien te hadin katang ong yu tong para jong to porlok jong ong jalai lam hajin jong pi sameya e berur pi ba du ba me begitu gi kena ba yarap kam het ong ya lam jong pi na marba kerluj ong te nang rasi ba anga man tamit te hablai sa hajin jong ka du arngot gitu gi kena kan thei to aruni nang rasi ya kran ya peire tong to leibu hajin jong I mo nga er nga kata kapor leibu hajin jong I ong te phone ngai mai para te gidon maki arngot mo te para idon lang hang ne iru iwan jing iseng ide ban sngap I ngata I onga phone wot ya me chado bru le bit bru bitip mit rendang mem pala sajin ma te ha kata ka por nga ong I ngwai na kita ki kerdan jong kata ki jeng long pastor to bukhot it yang basa sa dera tela dalle ri kum tate mentoy res patang long pastor banga belong temen besan upa toh kita gemat ikran gemat ne mai mar ngan ham snin yang tamo tau bru la let tengah ngelet pai ngapo yang tu around supau beje dengan ayok ban ikran ban yo bude corporate lawyer ude lawyer tigi le work from home gitu gi por jong ka covid tu wan sa channel yat keleng gini kan notice la ayok ban ikran ni on dala Simon step ula ayok kita ke jakasa temen step on dala de di sal ayo yo kum tu utip bangadai pastor namar kita para jong tai perok la yu yu bangadai pastor uong yu pastor uong yang pastor tengong uong Wong you know I'm an atheist. Wong at ngam ngit belay. Wong it has been 10 years that I did not pray. Wong la suppose nam ngam juduay. Last night was the first night that I prayed after 10 years. Wong hadin suppose nam men miat nganang duay, but I do not know to which God I prayed. Ngam tip yo belay bukum uno ngaduay. Hakata ka por ngong yu ong si. Kandon ka por yo let's say kabangangan wan sumambay. Kandon gibre ko papipin ya kando gibom din sa kasa. Hakapor ka bukum kata kadon kamro ipi pinyarap iki wipan. It is a small action. Mo kadi kijeng le ka baren. Ngangampoy perkat bagata ka action ka jong akan do pangamtip hiro baw de ethi subom ngit belay. Ndai lada kata kijeng le ka baret. Kalaban pen kalai ka dot not ka jong no. Tongin le. We do not have to do great things for God. Kim don kaman le iki bakraw. But if you do small things with great faith, that is enough. Le iki baret da kejenget ke bakraw. Ublay unsapan kraw. Ingi nga abat ipi ka khot ingi na markata. Bangin long ki bangin long ki jing shy. Mo? Will you be the light in your classroom, in your workplace when everyone else is gossiping or cheating? Hato pi kloy ban long ki jing shy. Hagi school ki college ki jong pi ki jakatrai ki jong pi ki wei ki dang yelor ni. Pinot ban long gajeng shy. It is a challenge. Let pai but let kumta. Will you stand up for what is right even when it costs your friendship or popularity? Pinot ban yang haga jing shisha. Haba pitip bagata ki jing shisha kala ban penduk no ipi parlok ki jong pi ya ki jing paunam ki jong pi. Hato pinot ban kren ya ki jing shisha. Haba kalong ka ba ngitip ya ke basni on rengem kuwa ban penmong ya no. To sangat car sengkam jing ki bruji le ping ci yabun ketien. Haba ngitip te kam dai ka ba shisha. Not pivan keren ya kijing shisha. It is a call to action. Hatong ikuloy ban iet ya kita ke bangingim la ya ka ban iet. Hatong ikuloy ban ai ya kita kijing ai kijing bha ka jong ublay. Sya kita ke bangingi ong they don't deserve it. Mo? They don't deserve it. Mo? Menok la pedeng jong pe ki bia chun. La ban long bay klat samala la ban long how to the dot him up lat nga. Long re kum ta. Map no. Ka khot. This is very uncomfortable. Yo lang tadi bahi ong pinge kata ka we ka pop bala ar ka ban poy manen. Namar kata ka dang dei ka pop. Kata ka pop mala ar pe saban lam lang mo. De pen hap le kum ta mo. Pen hap extend ni ka grace ka jing ai. Ken ba map oblay pi te kum ta samam. Mo ngidungay kum no. To map yang kum bangingiru ki map ki ble sniu yang ki ble sniu yang lat no uta. Te la da jer kata ka jing dungay kur lot ka.
Korlat ka. The day reban long kumta. Kum ki kun ka union ngi day ban le anot. Even to those who do not deserve it. Show mercy. Pen pau ya kata kajing id. Kabanging layo aman. Leng pau. Blay ngi em ha kanek pertai kap dap da kajing dum. Ngi em ha kanek pertai kap dap da kajing ile. Kadon kam yang abad dia pina marketa. Ya kajing syai kabanging idon. Ya kajing syai kabanging layo aman. Kakot yang ini namar kata bangin declare ya kata ke praises bangin penpau ya kata ke jing bah ke jong ha ke pertai barok kau ke jing em ke jongi ke de ke testimony ya ke ba ublehi ula pen kelayangi nak ke jing long ke berim sa ke jing long ke bertemai nak ke jing dom sa ke jing syai ke de ke por ke bangin penpau ya kata ke aka barok. The world is waiting for you to shine. Go out and shine. Kan de ke pertai ke up you pi ba pin mi pin penpau ya ke jing syai ke jong pi let nang ne. Will you answer the call of God? Will you display the goodness of Christ in every aspect of your life? Hato pi kloy ban jubab ikan ke jingkot ke jong belai. Hato pi kloy ban lejno nang ne. Bat ban penpau ya kata ke jing bahakor ka pi pilai oman. Ha ke jing long ke jing em ke jong pi ka baman la kasi. Live out your identity in Christ. Em ya kata identity ke jong pi ka bahau Jesus Christ. Long ki ba shlur. Long ki ba per na ki waipan. Ai ba kata ke jing em ke jong pi kan penpau ya ke jing bah ke jong ha kan ne ke pertai ka bedum. The world is watching and through your life they should see nothing less than the goodness, the mercy and the love of Christ. Kan ne ke pertai ka banging em ka pet sangi ka yet yangi ka bishar yangi but lengba ke jing em ke jong kum ke kun jong ke union tokin yo ya ke jing bah ke jong oblai ya ke jing ia ke jong but ya ke jing ka banging layo mat leng bau terai chung Jesus Christ. Ublay unda yarap unda kerku ublay nak bentak buram ke chung Amen. Blish bun store. Nak bentak ni ke kubor ke bapiwan ra hapdeng jungi. Ni sngotu unong hikai tu unong hikai. Long kumasyong hapo classroom ke syai kedar. Kublai shibun, ya kijing pensyai ki jong pi, pila penwandur ya ka nek adras hagarukom, ka basuk yang i barok ban sngotu ya ka, ban yoru ya ka kubor, ka bakot yang i ban le ai. Ublay nang kerku ya pi, unang aibor ya pi, wat hapdeng kijing bun kam kum principal jong ka college jong ka sinot, pila IT ya la de, ban pinkre ya ka nek adras. Bat pila ai ka babhatam ka bapidon hangi ublay nang pedun kami pip store la kalong haga jing shikri ka college la kalong ru ka jing shikri ka jong pi ban sa yi ki khon ki jong blay ublay unang kerku pi nakaliang ka sinot si union ngimdon aa ban ai yi pi ndre ka jing duai ka long bo blay unang kerku pi ya ka ying ka sam ka jong pi ngilasyong kam katu kenepor nang bangin nang beteng ye ki program ki badang sa ki jongi ngi sngotu bagde ka jieseng ka bakham slam ngin sa don ke jinge kran ai kublai keliang ngin sa yoru ke jieseng penkentang te kum ke jing penja thai chipor yala de ngin ya yeng ban ruai ke jing ruai ka balai spa nyu pulai ke jingruai ke balai spa nyu pulai yu jisu a ban seriem kat ba im haperthai dem it lut yaladi ban sekritang yublai wan naboneng shani ban wat yangi kibreu utelut la ka jing em karam jongi ban sieu ki barok lai ki khat lambat ka kharas ka balai spa nhiều pulai You Jisu aban seriem kat baim hapertai MIT lut yala de ban syakriya ublay wana boneng sya neban wat ya nikibriu utelut ya
ji suban seryem, yau ji suban seryem, yau ji su, yau ji su, yau ji suban seryem, yu ji su abang seryem, padam kajik waskur, banyaram kuncing senja, bahap hakor dijur, yu ji su abang seryem, kipoku jumak kan tujing iklem kutsyu, na donut balashlei, yau ji suban seryem, yau ji suban seryem, yau ji su, yau ji su, yau ji suban seryem, yu ji su abang seryem, jing duai bas ngeu brai, shalom ulen kiu bun sin, ban kot kerpan yuk trai, aka jing kenjahang, kamar wei u ngu udem, us ngeu bang ban ya selo, luk babaha boneng, yau ji suban seryem, yau ji suban seryem, yau ji su, yau ji su, yau ji suban seryem. Ngilajan poi syaga bakut artat. Tang makidang don satang kindiat ki kam ki bangidai ban pendam. Ka Sinod CE Union lengba ka Music Committee. Ngila yo ban penlong ya ka singing competition. Haki sau teliki kategori menhinin ke segi. But ngila yo ru ya ka result. Jong kanika competition lengba ki judges ki jongi. Bat ngila penbaik na kaliang jong ka office. Bangin ai yakini ki prize. Sya ki presbytery CE Union. Ki bajab haki kategori beper. Dena kaliang jong ka office ngila penbaik ru. Bai temen besan keje soktung. Nakabalang nongba merdan in ai yakni ke prize shikin nong job. Dia kini ke por ngasongobha ban kerpat. Bai General Secretary jungin shim ya ke benta. Ban penpule ke kerteng jongki. Ban haka juk ke por bai temen besan keje soktung. In ailam yakini ki prize sya kinong job. Tokini ki long job na kamta ka sing competition ka balayo ban pelong nin ka janmin. Jenga kerpat ya ki Presbytery Union ki balong kinong job kin sungbaha ban wan jenis khamat ban sim ya kini ki certificate bat ki jing ai ya kaliang jong ka Sinod Union. Dengan khot siwa ya ki bajob haka solo kategori. Bat ngan khot nengkong ya kibawan haka kerdan kabalai lan katat position. Tementang ngakerpat ikini kibadai kinong job kin sungpha banwan sinis jerong ban sim ya kini ka certificate. Haka solo kategori third prize
kanong tlu matan Presbytery Union bat karib hoi mingi Presbytery Union. Kidon atli kibayo hagatat price. Haga second prize karib hoi semngi Presbytery Union. Haga first prize karib hoi syate Presbytery Union. Kedua kategori ngan khot nengkong ya kibawan third prize. Karib hoi syate Presbytery Union. Second prize Kamaubu Sarikrai Presbytery Union. Third prize di bawah Syate Presbytery Union. That's one. Third prize. Oh. Kamaubu second. Ribuan syate? Second prize, Maubu Sarikrai Presbytery Union. Bat kibawan haka first prize kadai kanong tlu matan Presbytery Union. Haka trio kategori kibawan haka third prize kadai karib hoi sepngi Presbytery Union. Bat kibawan haka second prize kadai karib hoi mingi Presbytery Union. Third prize ribu hoi sepngi Presbytery Union. Sumbahaban siap. In sumbahaban syong lepas ni jan. Second prize karib hoi mingi Presbytery Union. Kibawan haka first prize kadai karib hoi syate Presbytery Union. Haka choir kibawan haka third prize kadai
ka Ribhoy Sepngi Presbytery Union. Kibawan hak second prize kadai ka Maubu Sarikrai Presbytery Union. Bat kibawan hak first prize kadai ka Ribhoy Shatei Presbytery Union. Kebelah sibun temsan nak mta ke jeng rap jang pi ban sam ya kini ki prize ya kini ki nong job ha ka singing competition nen gesngi tingi donru kini ki memento kum kedak ke jeng ais ngubahan nak mta ki judges kebelah rap nen gesngi teng kerpat ya kini ki ba ngan sepen singo kerteng jang ki kin sung bahaban wan sekmat ban sim ya kini ki memento ka ba kesinot sinian kadon ban IP bat ngakerpat ru ya i advisor Reverend KS Ronghang ini raban penai ya kini ki memento sya kini ki ban wan hak na kepol. I Master WD Mersing kerpat I Master WD Mersing. I Master R. Sim. Telda Imdan mano-mano iba la ban yarap an pensim ya kenika bento nak mentajong i. I Master Donald Karkongor. Master Donald Karkongor. Kebelah sibun Pastor KS Ronghang. Tenak mta kini ki memento ke besa angkerpat I Presiden Jongi Reverend DS Roy Mukti in pensam ya kini ki memento. Itu men pesan RB Markap. Pesan RB Markap. Nusan RB Markap idan. Tol dam idan imdan mano-mano ilaban hiraban pensim. I Master JW Karlor. Master JW Karlor. Entah itu menusan TJ Umdor.
kublai sibun Reverend DS Roy Mukti kum presiden nak ta ke jingrap jong phi ban pensam ya kini ke prize ublei un kerku nak ta jong phi baro nak ta ke buram ke jong o amen. Tungisong kumen shibon ba ki presbytery si union kila nangkiu ha karwai kasiaw kila nangkiu hakikam jong ka jing shikri leng ba jong ka jing rwai bat minnin wala da ngamdon hangni ka jaka ba penlong ya ka competition yo snow kendiang ki jingruai ki ba pirwai ki ba sngau tenat bat ki ba dalong shisha ki jingruai ki ba day haki competition ublay nang kerku yi pi baro pi nang kiu shu shu tang hang ni re kham shajrong kham shaneng sha ka ba kham don buram bat ka ba kham kraw ublay un kerku yi pi ngin poi shiki wei pat ki benta Bara shwa ya ka bangin poi sya ka jing ai kublai keliang. Kerpat by General Secretary ban ai ki jing pedna na keliang jok office bat nang ta na keliang jong ka reception lada don. Kani kadai kajing kerpat na keliang jong ka media cell kapa kerpat yakini harum bakin up hang ne hadin melawai kene ke jingseng. Narlin nong ba pastorit union standing kewaya. Khat arong do sep ngi pastorit union standing kewaya. Reverend PS Temung, Reverend DS Roy Mukti bat itumsan NS Makedo. Bat kabakhat du ke jing penbena kolong bagi Presbytery Union Baro kumbala sam sepi ya gitu ki tiket nak mta gitu ki youth partisipan ki baka union kala depan jet pin so bahaban ya poi sya ketika jingeseng jongga sinot kaban selong ha khat lai khan riu mat arhajar arpusan bat kum juru la kerpat badin melawai kan ya ke jingeseng pin so bahaban simti ya kini ki banar ki jong pi kenang bakan bu ha ke jingsuk na kamta ke reception committee bat ke society ke balang hang ne te ban ai ya ke jirwai ai kublai nak union hadin ba presiden il dapat ai ke jingkren ai kublai kan nong tlu matan presbytery si union tetang kita ki jing penbena hak ne kepor. Mentah kalau dia kepor, satang bangin mi no sa ispang por. Ngin poi syaka jing ya ai kublai keliang. Pedeng kan nongba merdon si society ke balang ke pastorate ke presbytery si union bat ke sinat si union. Tek ne kepor ngasungba ban kerpat ningkong na kaliang jong ka balang ka pastorate bat ka presbytery bakin ai ki kentien jong ka jing kublai bat irang ba bala penbeg in subha ban shim kini komentar. Pastor, Presiden jongka Union jongka Sinod ke jongi. Di pi baro ki pastor bait ki jongi ki budon sedin jonga. Nongkit kam. Bat ki khat baro. Kong ki nakaliang jongka balang. Pastorate bat ka Presbytery Union jongi baro.
ngi pen pau ka jing ngeu ngu yo blai ubala ai bor ngi ubala lam ngi baro hakini ki kam jing pen kre ki jongi ya kene ka jing seng synod si union jong kari boy ka jongi baro kowe ni nombun ktin re ka jing sisa ka long ka bejrong ka jing ai kublai dekat bala ngin persang ban penengkot Reverend Presiden Jongi hakini ki niat met mah armet arsengi pilai syong pilai sahabat ngi te kan ke sngi ke balai ke long ba phin lek phai no shiki ng gisam ge jong phi ngitip kum ka presbytery ngitip kum ka pastorate mardon bat ka balang sibun phisiam jing e ka problem ke jong phi ke long ko bat ki wei ka thia ka dam ki benta baro ka bam ka di wa nang bhari bi ban chat bantu te philaya bam stom philaya thia stom kala ban long wat ka tien bun ba phim sngu thu te sngu bha wat sngu e wan nom thau wi ka jing duna ka ba phisiam ha pleng jong ki long ying ki long sem ki jong i ki ba don ha ka balang bachat betul di lay te try nga mo lay EP wala ka day ka perthai ka balakam biang nodong sedong haki waipat ringan itu EP hang ne i te bun ki bom dalang pha te kala banyo ki babang phila banyo ka bajau ka basat ka ba umda biang ka tarajur kumba phikwa ban bam ki yang kisam ki jongi kita ru ngeu ha wat nom thau wat nom mo ma wat nom ye thu khana nda pilapoi saki balang ki pastorate bat kumjo synod ka presbytery hi jong phi ka presbytery si union bat ka pastorate jong ka mardon ka balang kila persyang bapli ban ai ki jing hikai regi babon inam la ban le kumta kuble shibon ya ka pastorate umjo ya ka rib hoi sep gi presbytery union jong iru ki balawan man ko por man ai ki jing hikai ngi ai kuble ru jo ko por ya gitu baro ki balano senyang Syaka balang ka jongi hangdi ka baki kerteng ke jongki ki dong sibon dengan pulei wei ngin shui thu ki kerteng ke jongki ngan nom thu badai ke jing ai ki jongki na try kan rap sibon ba phintep ye ki breu ki bai ye ki jing rap po la ka jong ka balang ka jongi hangdi ta ki long aga jing sisa pastor bi aleng do jongi le ki bom la shu banong dak mui pat pastor ni chat jongi ingkat bat ki jing no senyang ka jongki ki kam baro klam thia klam dam pastor in chat bi jongi ku ble shubon ya ka jing le stom ka jong phi jing rap ka jong phi yangi kum ka balang hang ni nang ta idon hi bom kwa ban yu thu kerteng ku ble shibon ni phi kwa ban jer ka kerteng ka balang ka ai ka jing ku ble sngu i phi baro ki bom kwa ban pen pau ka kerteng ka jong phi nang ta sar prestun belong deputy chief minister jong ka state Meghalaya ka jong i bat ka team ka jong i nadu chief engineer jong ka pildi
ki SE jongi ti na Shillong kumju ki engineer nang ne Nam Sning division SDO bat ki assistant engineer ki sectional officer ki Belawan ban Yarap ban pej ban kemi bat pinui kini kilenti ki singkin kilong kumne kumbakilong day namar bo belai ukuran ki ban penyo ikine kilenti ki bakhambiang raju kopor ai kublai ro ya i baran som sutnga kang Magdalene ba Jason ki bala persyang benok senyang sikabalang kam ki bobuon ki bangidron kam hagaju kopor kerpang ro ya i ba si marngar bolong wemele ba Charles marngar bolong wemele jong mau hati lano senyang sikabalang gajungi hang ne pastor bat kumju itmen besan MBCM bolong wemele jong ka Nongpo constituency ibalai no senyang lem ke kam jong kan ke sinot ke jongi hang ni hagaju ko por airu ka jing kublai ka kerpang ya ka jing peniat bet jing peniat renti jong presiden jongi ya ka ne ka jing seng ya ka ne ka singi na ru besdang hadu ka ne ka singi na kublai subun Reverend President Bei Jongi. Agaju ko por, miairu ka jing kublay, USP Ribhoy Jongi, ki inchat natin na pa umsning OC, ki second inchat, agaju ko por, ki traffic, ki Belawan Banyarap Yangi, akan nagasngi, lomba ka jing kerpat, naka reception committee jong ka Presbytery Union ka jongi bat hakaju kopor kini ki lawan ai ngi kini ka ma kila persyang ban lekat bala kinrei namla ban pinkot hakar kom kabadai fire brigades ki jongi bat kaju kopor ki donru ki para benget ki jongi ki bunok senyang ban ai ban Yarap ia ko ban penbiang sikiyeng kisem ki jongi blain kurkhui ki ro blai subon ya ka jing lep ha ka jong ki baro ai ko blai ro ka ju ko por ya iba pi sawan ka tiem ka jong i ba bari ibala lep hai kini ka saung ba kila le istom kisa shane kila istom bat gi balang ka pastorate bat ka Ribhoy sep ngi si union ke jongi kila istom ko blai subon blai kur khui phiro ju ko por ya ko blai ru ya ki press bat ki media adu basdang ngi i pila le istom pila treishitom bat pila pelut iko por na bentaban penbit penbiang haka jinge dei baki weipat ki bomdon ringkat bat ngi ka negesinot kila ban yu i ya ka ki social media ublai un kurkhui pi baro kerpang ya ki nong kitkam jongi nang ni naka presbytery kila ile shitom shisha nadu ki volunteer ke jongi ki supervisor ke jongi ki chief supervisor ke jongi iban peniat ringkat bat ki traffic hakne singi ya ki kali i tang khendiat kedon ka jing blok lane ka jing sakut in rei ka jing trai sitom ka jong ki breu ki jongi
volunteer ringkat ke jengai jengmut jong ki traffic ke bajing ya trailang ke jongki lalong ke bayaj bej ke bayaj renti ha ke jing ya jongki kali langba ke neges ngihi baro kowe awaj wat laim don ru la lej no ngai ku blei ru yai doktor beni presan bat kumju yai lok jong i belawan ladu menin ilayo sngew ya ka jengkot jong ka presbytery si union ka jong igi rengkat ka balang bat ka pastorate laila bat ka sinod ka lasya bayin don rengkat banwan ha kene ka jinga seng si sinod union jong i hang ni ai ku blei i mairu ina yo ka bor banang syakri yo blei ha ka jing ruai ka jing yaro yo blei ha ka jaka baro kecu ko por ngai ko blei ru ya ka mau tho pastorate ka balawan ban yarap ban le social work ha ka ne ka balang hang ni hanong ba merdon kumju ka merdon pastorate as union ki bala persyang ban yarap hi boleh subon ipi baroan ki si union ke jongi ki balai stom banwan yarap ya ka kam hapo ka balang jongi hang ni hoj nyemla ru ban pau ke jing sngeungu ya ka balang Katolik kumju ya ka balang GCC ki balai rap ya ki kam ban ya trei ban ya kta ban penkre ya ka ne ka sinat ke jongi ha ka ne ka snam ai kublei ya gini artli ki balang ka jing snok tilang ka jongki ban ya trelang bat ka balang ka jongi bat ka ju ko por ai kublei ro ya ki dong ki snong ba baro ka jing tre stom ka jongki kala long ka bajap ka ne ka snam ka bagi pediang ya ka ne ka sinod si union di sibun ngim kwa ban keren to blei un kerkhui pi baro kala ban long bangadon ke jingklet thang dong no pamla ban penbiang to blei un kerkhuru iki baun yo makin yo kabor bandang yai syakri ya ka kam ha na ka banta bantai ya ke hima ka jong blei ha pedang jong ne ka perthai ka bedum ka ba mengi dan baro ku blei un kerkhu banda ka ne ka por lai ka ti jong ka jing khublai ya presiden jongi kerpat ka balang ya ka pastorate bat ka ju ka por ka presbytery semgi jongi ngini yang langkat pangang ai ki jing khublai bat ka balang kan sa kun samla jong ka balang kin ai ka jing ruai ai khublai ini yang lang baro ka liang jongi Baca.
syakri ublay Lesuk lingka babun nang tren Tulisuk lay unlong lembat pi Tulisuk hajing duwai ken mau lem yangi Syashiliang tunang yan Mantrei dakam jong utrai Tulisuk leun kerku kerhan Mau hajing duwai kabalang jongi Jing i jing suk jing ya tuli Nang ya syakri ublay Nang ya dakabor Ublay ya pi undang ay bor Tulisuk lay unlong lembat pi Tulisuk hajing duwai ken mau lem yangi Syashiliang tunang yan Mantrei kakam jong utrai Tulisuk leun kerku kerhan Kublai shibun teman besan. Nagam taki kintin jeng kublai kiba pilabu hakmat jong kasinot si union. Bat ya kitu ki jing penpau jong pi. Bayok kumno re kumno don ki jing bakla ki jing duna. Kublai shibun ru nagam ta ki kun jong kabalang. Ki bala pinbut da ki jing ruai ai kublai. Ban kirshan ya ka jing kren kublai jong pi. Nakaliang jongi kasinot si union. Ngashim, ngashu asyum. Ngashim bakamdon kano kaba ngisyam kebaduna. Ne kajing bombiang. Ha kajing penkre ke jong pi. Ban pediang yo paik lang jong kasinot si union. Ngamnot ban kren skam namar ngamdai presiden ubayo banrung syabarok ki yeng ngamdai ru u presiden ubakloy ban keli na ki para endeavors ban ong kumno jakasa jong pi kumno kabam kumno tia te halor kata ngurim ngamnot ban kren skam baki biang lut ndrai ngamnot ru ban ong bakim long lut ndrai tangkawe ka banga ngashim kalong na ke ei ka ba philapin pau shinna shabar na ki bangiyu i ki lenti ki singkin ki bangiyu i ki long yeng ki long sem ngingej skam bakalong ka jing pen kre kabala kring ya ka do nut jong ki samla ki jongi ki bawan syagani ki seng bat ngadon ka jing perkhat halade merwei bayo let's say don na pedeng jongi ki balawan syaga seng ki bala kam shifting ru ki badang dei ban pediang seng hagis nem ban wan kap ne kila mangi kumno ngin la ne em ngat syumudur ya halade kabakum kata ngiu i ke jingla ke jong pi kublai shibun nagamantaki ai ke baro nakaliang jong ka sinot si union ni pen pau ya ke jing sngongo ke beningkong yo blai ubalaya lam yangi nadu ke sngi tho ding nadu ke por bangila mi
nalaki jong ki CE society, ki pastorate, bat ki presbytery CE union jongi. Ngila don hang ne, ngiyo i ke jing elam jong blai, leng ba ke jing elang perkat kam jongi. Yo ban pendap yaki kam jong ka union. Ban ngila yo ru ban pendap yaki kam jong ka jing syakri blai jongi. Ni aingo yo blai namar wat hapdeng ki jing artetien. Yaki bor jong ka mariang. Ubat skam yaki. Sya bakin pentut. Ngila yo ya ka mariang ka basngau tenat. Ban syakri lait loy. Ya ka kerteng ka jong blai kini ki sngi ki balalet. Bat kumju ru hakini ki sngi hi baro ka wei. Nakaliang jong ka office jong ka Synod CE Union ngi penmap ngi don ka jing penmap. Ngi sngo tho baki don katu kat ne ngot le se ne kambun ru ki dhot ki delegates ne na preng ki nongkit kam jongi. Kiba klem yo yaki handbook. Ngilak persyang ban keng kat kum ka statistik jong snem arjar arpulai. Yaki jingdon ki dhot haka proceeding bat kumju ru yaki ni ki delegates bat kintup yaki pastor bat ki wei ki bangi day ngi sungthu bakin don. Ngila penbiang palat ia ka number ka bangi don. Henry ngidang shot. Kalau don kendiat ka adjustment ke jongi na ka bata ka jingbit jingbiang lang le se ka dei kata ka ba pentut. Ni penmap na ka bata ka ni bat hakis nam ban wan. Ngin sa persyang ban nang kampen bun ban pentam ia ki number ki bangila penmang. Henry ngi ayo pada yu blai. Baki jelang perkat kam jongi barok ki yaj bej. Bat ki jing syakri blai jongi ki long kumbaki dei ban long. Mentang ila poi syakapor ka bakaddo. Bangin ai ku blai kaddo. Ya menta syipor. Ya ka balang nongba merdon. Ya ka pastorate bat ya ka presbytery CE Union hangni. Bat hakini ki kentin jing ku blai. Ngan persyang banjer ya ki kato kadne ki benta klem da shim ya ka por ngan persyang ban pelengkot ya ki ka jing kublai ya ki dhot ya ki nongkit kam ya ki delegates ki balaya be syakane ka jingalang perkat kam ka jingi kendo ka jongi kum ka Synod CE Union haune usnam arajar opsan pila ya shim benta shitham ha ki jingalang perkat kam bat kumju ru haki jing syakri blai. Klem da klet yakinong yeshim benta baro haki benta baper baka Synod CE Union kala penmang yepi. Laka long ka jing ruai penrem siem ka jing polis dang ka jing penkentang jing aingo ka jing gerku penwai ne ka bayalam ka jing ruai bat ki organis ki jongi bat ki wei ru le se ki bang ngaklem jer yaki kerteng jongki. Ke jing yeshim benta kalalong. Ka jing rem. Ha ka jing syakri blai jongi. Ngis ngau kemen shibun. Bang yu iru ya ka jing rem jongki choir ki kenhun ruai baper. Ngila ai jing tip. Ngis ngau tho baki don ki shiti ki besakut. Namar manaka office ngila penmap nadu menin wat ya ka bomdei ban penmap ndai kumayo ong. Ni penmap yang saya cisen. Ngilapa na kaliang ka office sa kabedey bat ka shiti kumju ru ka program syaki kuaya barok kumbalay penbek lang rengkat bat ka reception committee nang ne. Rengi ngau thu pat de baki don hang ne hang tai ki bom syamlayo ya ka jing pentip. Henry namar baki ngau thu baki day ban ai ya ka jing ruai bani shim benta klem da nyotang ya kita ki jing duna ki jing bombiang kila persyang ban penkre akarukom ka badai bat kila ai ya ki jing ruai jongki kublai shibon ya ki kwaya baro sngobu ramru ya ki nongi shimbenta ha ka singing competition
score tabulator, ki host, nong duai sedang, ki judges ki jong ni. Ki bala ai, ya ka jing shem pang jong pi, ban penlong ya ka singing competition, ka ba ishong kun, ka ba shong blay. Bat ka bala ban say, ya ka result, ka ba day hok, katgum, ka jingla, ka jong ki. Kublay shibun, na ka menta ka ni ka jingat lang ka jong pi, ka ba pinra kam shajrong, ya ka buram jong ka union, bat ka jong blay. Ngis ngongo ya kinong kren jungi paro. Nado i ex-president jungi iba yalam ba ay ya ka jingkren lamprang ya ka tiem. Timen basan si nung mali, Reverend Bibi Merkham, Reverend SS nong room, but Reverend PS Tumung. Kibalawan ra ya ki kubor, kiba im, kiba donbor, but kiba ay min siem. Yang ngi ki kun samla jong ka union. Ngimdan ayay ban siw kaliang, ya ka kubor ka bakilawan ra, nagamenta ka kubor bakilawan ra syangi. Ray tangga jing duway, boblay unkir kuru yaki. Nakaliang ka sinot si union, ngipen pau ka jing songo, ya ka presbytery si union hangne, ya ka pastorate, ya ka reception committee, bat kirpang ru, ya ka balang. Kiba layale shitam, kibala pinbit pinbiang, kibala pinwandur pensyongkun, ya ka jingalang perkatkam jong ka union, bat ya ka jing syekriblay jongi. Kila pinbit pinbiang nadong syadong, ya ka jaka bangin yo bansyong perkatkam, bat ya ka jaka maneblay jongi. Bat ngan ong ye pi kane ka jing snow jonga shimet ngan ong ye kane ka way. Bat nga snow habangi don haka jaka kabala pinbit pinbiang kabala le da ka jinglong min siem bat ka jinglong kentang. Ki jing perkat kam bat ki jing syakri blay jongi ki long kentang bat ngi snow kentang. Nga snow ba ki jing syakri blay jongi paro ki long ki ba jai jai ki long ki ba shong blay bat ki long ki ba dap da ka bor umen siem. Kini ki long kumba ki long namar ka jing tray shitam jong ka balang ka reception committee ka pastorate bat ka presbytery hi paro ka way. Kublay shibon nagamenta jong pi, nagamenta ka jing tray shitam jong pi, ba pila pinbit pinbiang yakini ki e paro. Klem da klet ru ya kinong yarap lem, ya kiway pat ki benta, na kiway ki benta, baka kam jongi kaniyat bet, bat kita kilong ying kilong sem hapo jong kabalang. Ngis ngau tho piduk tia du dam, piale ban penbiang ya kapor bam, kapor bandi isya, kenang ba, ki kam, haki jilang perkat kam kinam tot, bat ka jing syakri blay jongi ru kinam tot. Kublay shibon, nagamata baro kilong yeng hapo jong kabalang. Kibala ya tray shitam met bad min siem, ban penlong ya ka jing syakri blay, kaba syongkun syong blay. Bat nakaliang ka sinot si union ngikwa ban penpauru kani ka way, ka jing kublay ya ka sound, ya ki sound operator. Kibala ya le shitam ban penlong ya ka sound, kaba sngow tenat. Ban penlong ya ka jing syakri blay jongi, kaba klem dan kano ka jing tot. Bat ka jing sawa kaba mi na kini ki bor jing pensawa. Ki ay ya ka jing snow tenat, bat ya ka jing snow scam, ha ka jing syakri ka jongi. Kublay shibon, nagamenta ka jing tray shitam jong pi. Kapor kala day, yangi ki nongkit kam, ki hot, ki delegates, bat baro kibawan siya kini ka GSeng sinot si union arhajar arpusan bangin let paino siya la ki jong ki CE society ki pastorate bat siya la ki jong ki presbytery siya bangin let pai kum ka akor briu
kan jen dala sngau tenat yangi baladangi yo ban ya kublai kiti ya wei pi wei paro ki bangi dei ban ai kublai ki ba pinbit penbiang ya ka jing syakri blai hakane ka jia seng sinot si union henry banle kumta kamlong ke besuk bat ke poru kamsya nagamenta jongi kum kadak jong ka jing sngongo ka jing sngo buram bat ka jing sngo dap min siem yaki ki baro ki bakum kebalang ka pastorate ka presbytery bat ka reception kilale nagamenta jongi ni kwa banong kublai shibun yaki bat nakaliang jong ka sinot si union ngan ai ka kti jong ka jing kublai ye temen besan ibala ai ka jing kren kublai nakaliang jong ka balang syangi ka sinot si union bat kadba ngadang ai ka kti jong ka jing kublai na kirpat bakinong kitkam kid hot ki delegates bat baro ki bawan sya ka ne ka gseng sinot si union ki bawan na ki CE society ki balang bapher baphin subha ban yang kat bangadang ai ka kti jong ka jing kublai subha ban syong kumbala penbek ban penbut ya ka jingkren kublai nakaliang jonga kum upresiden jongka sinot CE union ngila penbek ru baka nongklu mathan presbytery CE union kan ai ya ka jing ruai kublai sya ka balang ka pastorate bat ka presbytery CE union ngakerpat baka ne ka presbytery kan shim yala ka jong ka penta
Mentangin yo kaji seng pen kentang banyalam dari senior advisor ichongi. Tengah kerpat bayi store ke esrong hang in shim yala ke bentah. Tong ini pendam hai kejing duai. Kok kepa jongi wah peneng. Hakan ni kami ke bekat du asyab ngami no nang ne. Kum ke samlang ya wan lang hakmat jome. Ngi ong ngi aingu me ko kenran. Namar miling ai hangi shibun ki ai. Ila pediang ru shibun ki ai ki bekrau ki bekordon ki babha ki bamentoy. Hakan ni kejing seng. Mat hadian jo ni jing seng nyami no nang ne. Mat ngi duai ko kenrat menis ne ban scam nya barok ke bangen ayo. Sil mame ko kenrat. Ya ke ke bangla pendap ni jing seng. In mi nang ne rakat be jing kerku blai ke jome. Ke samla ke belapan kentang ya la de. Shim ke por ka bangi don. Ha bangin rung ngin wan hi kejat jo keting pernah jome. An pen kentang ya la de. An pen ken mau ya ke juban ke kular. Ke bangliat te rengkat pat meh haswa bini mi nang ne sengu ke jing duai ke jongi maka teng jong torai ji sungi duai pen ngipan je kini paro amen kadon ka jing ong a promise is a promise kapamut ki kular ki bangila klei kim dei bat kimla ban kala habo pareng ubatai ke kentin pledge u air ke kentin solemn promise ke bamut ke jutang ke betelem habo ong ke jutang ke betelem ke bamut umdon dakum weipat habo nga ong kumta kamut kumta ke senten ke benengkong ke bangya spelman ke por kini ke pledge ke jongi ke jutang kami tek bat uturai jisu ngi ong kumne ngakular ya uban bangan persyang banle ya kenu ke bau umon ya nga banle ngibu de ke gentin nga kular bat kani ke jing kular jungi ke dei kata ke jutang ke betelem ke bau uturai jisu klem penbor ngi ban ong kumta dei manga mangi ki endebor ki ba ong kumta ki ba kular hau uturai jisu ban ong ngakular bangan le kumta kum kisam lah ki betelot kibun kipor ngiklan dan rei hakani kami haswa begini mi nang ne kajing sem kentang ka bangidon kalong bangin rung syakani kebenta ban penken mau pat ya ki jutang ki kular ka bangile de banyate bar utra jisu mar sa sien ngen ong hakani kami ngakular kotorai jisu ngakular bat ngin rung syakani kajing sem kentang hakini kami da kabangan khot lang ngi wei pai wei ban pen kentang habangi ong pen kentang kamun ngin ya te yang sasisien ngin pen kenma yang sasisien yaki kular kami raklei hakmat jong trai jisu ngin ya yang lang ngani alam mangana khmat man spell ya kani ke pledge bat hadin mendep anya spell lang ya ka ngin ya ruai ya ketu kajing ruai ke si pledge song ngan ai kajing kerdo lang ba ke si benediction bat hadin jong kata ngas mahaban khot Reverend kepi masharing in sa ai ke jingkerku penuai ngin ngap jar shipor ngan ya lam mangana khmat man spell ya ke pledge ini buat nadien hadin kata ngene ruai ya kasi pledge song Daga pasyanya hau Yesus Kristus ubau terai ban yo bor. Ngakular yu bangan persyang ban le ya kanu ke ba umon ya ngaban le. Kanlong karukom kajing im jonga. Ban wat jia selok pad ublai.
hak jing duai bat ke jing pulih ke ketian jong uman la kasngi ngan Krisyan ni kikam bat jing mani jong kabalang hak banga ngadon bat ngan syim ya la kabenta ke jing seng bat kiwei pat kikam jong society ngan wat ban yalami kiwei pat show Chris bat ngan ai na kabenta ka jing penyiar ya kahima jong u ngan ya le ban kentiu ya lakari bat ban penyiar ka jing long shipara hau Chris tengin ya ruai ya ketuk si song Kabashannya Puji Sutra Ngatuai unya Lamboria Ngaunai Ngakular ban bersyang Bonjong uban le Sunong pen imbat nga to syong ne jing iman lagas ni benlong jing kulan ban pulik tinu blay batu wai jajan dan Krisyan jing mani balang ulehi ban syim ya laben tadatu ban syakri yaki wei panen singan wang lam syutra dajing imnan syakri ngamben nur banai yaringan yai den mau hati jing Yar ting long shibara ha utrai do trai unak mi tu hapadeng jonga bat jong me habangi mi don syu markman para lok e Blay mela iet yang ni mela penti kena me penti kena bat mendang yai penti kena ngihun ngisuk bat ngikemen ban tip syai bangim dei ki jong no ru Henry ngidei ki jong me mela sil ya kata hakadur kebangidan melabu hakadok nut kejongi ban yai wat ya me bat kajengim kejongi kan nombiang lemda kaya kendu ya me tora kerkuno kadu iki barok kum kibakum ki anda beras ngilayo hakan ke jungi kenduk lang kabaar pun nyaw ke jungi banginnya pra nginya wai nginya mi no nang ne da ka jung iye ka bom don jing kut syu ka ba mi na blai ku pa ka jung ai ka bom don jing do na syu ka ba don hau blai kun
Bat ka jing nang yai trai. Jing pentingan bom la batai. Bom mensiam bakoi un pentingan ngi. Kini ki jing kerku. Long rekat. Bat ngi ki endeavours jing ka sinat inyan. Rungai jiri ku jaka rib kelan satlak jong ka partai. Kumbak lalong hinden haka mentah. Bat syadu ki artaba ki bom jukut syuru.